Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka Five Star Meghalaya. Ïa kane ka jingkhot kam dei ba khot u rangbah shnong lane ka executive committee jong ka dorbar shnong. Kane ka dei ka la rai na ka dorbar shnong ha u 2018. Tang ba ha ka MLA jong 2018 ka dei jied ngim shym lah pulo, ïa kane da la pass ha ka dorbar ngi sa wan, ngi sa lah pulo ba dei ka MDC ka dei kynmaw. Ka MDC election ka la long kumne. Te ngi hap ban ïaid kum ki kyndon kiba ngi la ïa pynrit dak shapoh ka dorbar shnong, ïa dong shnong. Kaba nyngkong ïa shu ban shu highlight khyndiat. Ka long halor ka jingïaid ïing. Ngi la restrict saw bad i candidate long san. Balei ngi restrict ïa kane? Ki la sngewthuh hi, ngan ym donkam ba ngan da highlight sha ka. Ban lait na kiei kiei, ban lait na kiei kiei kiba bun. Te ngi buh ïa kine saw plus ngi. Hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingujor na ki nongshong shnong, katto katne ka la don ka jingujor. Bad wat ïa kane ka meeting ba ngi pynlong mynta hangne ruh, kam dei ba ngi shu pynlong pynlong, ngin pynlong por ïa ngi hangne ban ïa wan, ngi sngewkhia na ka shnong ka thaw jong ngi. Khamtam eh ïa ki khynnah skul, mynta ki don kiba ïaleh ïa ka class 11 ba phin ïa sngewtip. 2 tarik ka class 12 exam, 3 tarik ka class 10 exam. Te na ka daw ngi ong ban lait na kane ka jingsawa, ban ym pynthut ïa ki khynnah kiba ïaleh kiba dei ka lawei jong ka state ka jong ngi. Te ngi la shim ka rai ba la pass ha ka dorbar ban pynlong ïa kane ka combine, common platform, na mo, ban ïa phylliew jingmut. Sa shisien ïa nga pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba don hangne, bad kumne ngin ïa sdang noh ïa kane ka program. Te mano ban kren nyngkong? Ngi buh ka por ka long 25 minit. Kan don ar tylli ki round. Ka first round kan long 20 minit, bad ka second round pat kan long 5 minit. Te total kan long 25 minit. Nga ai khublei ïa kine ki nongpynïaid, ki member jong ka executive committee jong ka shnong, kumjuh ruh ïa kine ki para kyrtong kiba don hangne. Nga sngewthuh ba ka jingdon ka jong ngi ha kane ka sngi ka long ka jingpynkhreh na ka bynta kaba ngin shimti ban long kita ki nongmihkhmat ïa kane ka constituency kaba long hapdeng jong ka sor, bad kaba bun sien ngi ju refer ïa ka ktien phareng, ngi ju ong ba ka dei ka jabieng jong ka jylla ka jong ngi. Nga ai khublei ïa ka shnong kaba shim ïa kane ka lad kaban ai lad ïa ngi ba ngin don hangne. Bad nga sngew ba kum kane ka nuksa kaba ka shnong Wahingdoh ka la pyni ha kane ka sngi, da kaba ka invite ïa ngi ki candidate baroh ba ngin wan ha kane ka common platform, ba ngin kren, ba ngin pyni ïa ka nuksa kaba ngi ngi don, ïa ki jingthmu kiba ngi ngi don. Ka dei ban long ruh ka nuksa ïa kine kiwei ki shnong ba ngin ïoh ban lamphang ïa ka jingmut kaba ngi thmu. Nga trai ngam da donkam shuh ban pynithuh ïa lade, bun ki la ithuh ïa nga. Ha por ba nga dang khynnah mynshuwa nga ju wan hapoh shnong Wahingdoh, nga leit skul hangne. Nga trei ruh mynshuwa kum uwei na ki nongpule news ïa ka program khynnah ka Pong Shai ka Lashai, kaba ki ai kyrteng hangtei hapoh Ri Khasi Channel. Bad nga long ruh u marjan shnong, marjan dong bad kane ka shnong ka jong phi. Katba nang ïaid ki sngi ki por kum u samla, nga ïai trei na ka por sha ka por. Bad nga kynmaw ruh ïa ki jinglong kum u khynnah pule. U bai nonghikai jong nga mynta i don hangne. Bad ka long ka burom kaba khraw ba nga lah ban ïeng ha khmat ka jong phi. Ki issues kiba ki la buh hangne ban ïakren ki long total 10. Ki don ki issues kiba nga kwah ban kham pynleit jingmut katkum ka experience ka jong nga. Bad ki don pat kiei kiei kiba lehse lada ka shnong ka ailad, ngi lah ban kylli, ngi lah ban kham jubab shuh kham bha. Ha ka kyrdan ka jingpule, nga trai nga la ïoh ban pyntip ha ki media, ki social media ba bun, nga la pyndep ïa ka kyrdan bachelor's degree napoh Bangalore University. Nangta nga la ïakhun ïa ka scholarship, ïa ka entrance exam, bad nga la pyndep ïa ka kyrdan master degree na ka college kaba ka kyrteng ka King's College London, kaba rank 17 position hapoh pyrthei. Ha kane ka college kaba nga la pule, na kawei kawei ka ri ki ailad arngut ïa ki briew, ki khynnah, ki students, lane ki nongmihkhmat. Bad u MP jong ka jylla ka jong ngi ba mynta, u Bah Vincent Pala, ma u ruh u la dei uwei na ki briew kiba la wan ban pule ban pynsngewthuh ïa lade mynba u dang long u Parliament Minister ha kato ka por hapoh ka Government of India, la ïoh ban pule ha kata ka jaka. Ha ka kyrdan jingpule, lehse nga la pynshai sha phi, don kiba la long ki khynnah skul, ki para nongshong klas jong nga, ki don hangne ruh kiba ïaleh skul lang bad nga. Ha ka kyrdan kaba nga trei, nga long u briew uba rit. Baroh ki tip ïa kata. Nga pynïaid ïa kata ka jaka ai bam ha Borabad Hospital. Bad ba ka lad kaba nga lah ban ïeng ha kane ka por, ha kane ka sngi, ka dei hi ka jingkyrshan jong ki customer, ki nongwan sha ki dukan ki jong ngi, bad ki jingailad ki jong phi ba ngan don hangne ha khmat ka jong phi. Na kata ka daw nga sngewnguh ïa ka shnong, nga sngewnguh ïa kine ki marjan marpar, bad kiba ju ïakynduh ban ai mynsiem ïa nga na ka por sha ka por. Ka jingsdang jong nga ba ngan rung sha kane ka kam ka la sdang ha u snem 2018. Mynba i mei jong nga iba long i nonghikai skul i la ong ïa nga ba ki la tyrwa ïa i ba in mihkhmat ïa katei ka constituency Umsning kaba 36 snem la hikai bad lai tylli ki skul. Hynrei mei ngi wan na ka longïing kiba ngim don kata ka interest ha ka politics, ngim don kata ka jingtip ïa kata ka kumno ka ïaid kane ka kam ban ïaleh election. Te na kata ka daw i mei i ong ba lada phi tyrwa ïa nga kumta kum kata nga sngew burom, hynrei ai ïa kane ka lawei jong ka constituency jong phi, lehse kan leit sha u briew ba la nang la stad, u khun jong nga uba don ka mynsiem ban trei na bynta ki paidbah, ai ïa u ka lad. Te nga la ïaleh, lehse phi la ïatip na ka party BJP ha kato ka por, nga la pyrshang, nga la trei shitom, ka dei ka constituency kaba ki paidbah lehse ki dang don kata kaba ki ong ka ktien Khasi ka jingpyntieng toh koh tympan, mo? Kaba lehse ki dang tieng kaei ka party BJP ka long. Te hadien kata nga la sdang kum u samla la mad ïa ka jingrem, hynrei mynta nga ïeng biang hangne ha khmat jong phi. Ha uto u snem uba nga ïaleh, lehse ki briew kim pat sngewthuh ïa ka party kaba nga don. Saw snem mynta naduh ba sdang kane ka klam, hadien ka jingwan jong kine ki khynnah na ka por sha ka por ban ïakynduh, nga kynmaw kawei ka sngi ki wan ha ïing, ki khynnah na nongïalam jong ka seng bhalang ki ong ïa nga, Bah Michael, ngi wan pan jingïarap na phi. Te nga ong ïa ki nyngkong, ong phi wan pan jingïarap, nga dei u BJP. Te kumno phi pan jingïarap, phi wan na ka seng Khasi Students Union. Te hynrei ki ong ngi khlem peit ïa phi ïa kata ka party kaba phi represent, ngi peit ïa ka lawei kaba phi don na bynta ma ngi ki para samla. Te kata ka long ka jingsdang, ka wan noh ban shoh kato ka khlam Covid, ngi la pyrshang ban ïatreikam bad ki shnong ki bapher bapher. Bad ha ka jingïohi ka jong nga, ka jingïaid lynti ka jong nga, nga sngew ba kane ka long ka lympung kaba ki shnong ki la mih na bynta ka jingïarap ha kato ka por, bad ngi ruh ngi shim ïa ka lynti kum ki samla kiba don ka lad ban ïai noh ïa ka kti kadiang kti kamon sha man ki shnong kiba ngi ïaleh. Te kata ka long khyndiat shaphang ka jingtip ka jong nga ïa kaei ka nongrim kaba nga don, kumno nga poi sha kane ka thong ba nga ïaleh ïa ka election. Te mynta nga kwah ban address khyndiat shaphang kine ki issues bad ki points kiba ka shnong ka kren. Kaba nyngkong duh kaba ka shnong ka la raise ïa ka topic ka dei ka unemployment problem. Lada phi kren nyngkong ïa ka unemployment, nga dei u briew ba long unemployed. Nga la wan phai na shnong phareng bad ka qualification kaba nga don. Nga kynmaw ïa ka por kaba nga rah ïa ka CV jong nga ban ïa apply kam. Nga sngew ba long, nga sngew lehraiñ ba ka offer ba ki tyrwa ka dei 9000, 8000. Ïa kajuh ka qualification kaba ngi don, ki samla kiba ki don, lada ki trei tang ha Guwahati, saw shah ka tulop kaba ki kynsei. Hangne hapoh ka shnong Wahingdoh ka don ka skul kum ka Christian Academy. Ka bai skul hapoh Christian Academy ha ka por kaba nga dang leit skul ka dei 1500, 2000 shi bnai. Nangta sa ka tuition, nangta sa ki jingleit pule kiba rem. Ynda la pass, kaei ka kam kaba ngin ïoh? Ka por ka jingjynjar kaba ka ïakynduh ki samla mynta. Ngi ïaid sharum shane, ka jingbym don jong kita ki coaching centers, ka jingbym don jong ki jinghikai ban ai ki kita ki skill development, ka jingbym don jong ka internet connection ha kine ki skul, ka jingbym don jong ki lad ïa ki khynnah ba kin pynproh ïa lade palat ban ïa ka syllabus kaba ki don. Nga ïohi na ka por sha ka por, haba ngi ïaid sharum shaneng jong kane ka constituency, ngi leit rung sha ki riem kiba bun ba bun, ki ju ong ki briew ïa nga, ong shano ki don ki khun jong ki, shano ki don ki hynmen ki para, ki ong ki don shapoh Bangalore, ki don sha Hyderabad. Te haba ki don sha katu ka state, ki pule na ka jylla jong ngi, katno ka dei ka jingduhnong. Bun na kiba dei pule bad nga, kiba dei ki toppers, kiba lehse kiba dei tuition bad i Babu mynshuwa. Hadien ba ki la dep pule, hadien ba ki la pyndep ïa ki kyrdan kum ki doktor, ki engineer, bun na ki ki leit ban shakri ïa ki jylla shabar. Ki shakri ïa ki state shabar. Ki pynkiew, ki ai ïa ka development sha ka shnong jong ki shabar. Namar balei? Ha shnong jong ngi kam don ka lad. Ki khynnah kiba dei pule lang bad nga, janmiet phin ïohi, phin ïaid ïa kane ka constituency, ki ïeng sha surok, ki ïeng shapoh ki lynti ki syngkien, kim tip ïa kaei ka lawei. Ngi ïohi ïa kine ki samla kiba ïaid, bun na ki mynta, ka kam kaba heh noh kaba ki ïoh lehse ki dei ban long nongñiah wanrah Swiggy, ban leit ai delivery. Kata kein ka dei kata kaba ki ong ka unemployment kaba don ha ka state ka jong ngi. Ka government mynta kane ka khot interview na bynta ki kam kiba bun ba bun. Hynrei lada phim ithuh ïano re ïano, lada phim don ka jingïadei bad no bad no, ym don ba ïoh kam. Ngi ïohi ki samla ki jong ngi ha kane ka constituency ka jong ngi, haba ngi leit ban rung sha ki shnong ki thaw, nga kylli ïa ki, nga ong, phi trei hangno? Ki ong ngi trei shapoh Bangalore. Te nga ong phi wan leh aïu hangne? Ki ong em, ngi don hangne namar ba ngi work from home, ngi trei na ïing. Te lada kita ki companies kiba don shapoh Bangalore, kiba don shapoh kine ki states kiba pher ba pher, ki lah ban wanrah ïa kita ki system ba phi lah ban trei napoh ïing la jong, na ka kamra jong phi. Balei ba ka sorkar jong ngi kam invest kein, kam khot ïa kata hangne hapoh ka state jong ngi? Haba ki trei, ki trei na ïing, ki trei ki company shabar. Ngi ïohi ïa ki briew kiba sdang ïa ki jong ki kam. Ka sorkar ha ka shisngi ka pynleit bad 4 kynta, 5 kynta. Te u briew u plie karkhana ban seng la ka jong ka kam, ym don lah. U briew uba plie kino kino ki kynja kiba u leh designing lane ba un ai kano kano ka kynja training, ym don lah. Ha ki jylla kiba bun, nga kynmaw ïa kawei ka sngi kaba nga dang don hapoh ka shnong Varanasi, nga wan kai shatei. Nga ïakynduh ïa uwei u nongñiah liem. U nongñiah liem, nga kylli ïa u, nga ong, me kamai katno shi sngi? U ong ïa nga kamai 35,000. Te nga ong 35,000, me ñiah liem, me kamai ruh kata? Te nga ong ka biang ma ka jingkamai. U ïathuh ïa nga, u ong em, nga hap ban siew ïa ka ram jong kane ka liem. Ka liem kaba u ñiah u shim na ka ram. Te nga ong ïa ram nano? U ong ïa kata kaba ki ong ka Mudra loan. Kata ka dei ka scheme jong ka central government. Man pa man ki ïing, man pa man ki jaka, man pa man ki jaka ki ïoh ïa kata ka loan kaba ki lah ban apply napoh ka bank ban seng ïa ki jong ki kam. Hynrei ha jylla jong ngi kum kita ki scheme kiba la don lypa, ngam ïohi ba ki nongmihkhmat lane ba ka sorkar kan facilitate lane kan ailad ïa ki shnong lane ban ailad ïa ki nongïing ba kin lah ban apply kum kita ki loan. Ha ka shnong Wahyndoh haba ngi ïaid, man ka tylli ïing nga tharai ki dei ki briew kiba la nang la stad, ki briew kiba don ka jingpule. Hynrei bun na pdeng na ki ki khun, haba ki leit pule kim tip ïa kaei ka lawei. Te nga kyrpad ïa phi ha kane ka por, ngam nym kren pyrshah ïano ïano kaba la ong i babu, hynrei nga shu ong tang kawei. Ngi hap ban jied ïa ki nongmihkhmat kiba la shemphang, kiba la stad. Namar kan myntoi ïa u ïa ngi ba ngin phah skul ïa ki khun, ngin pynlut ïa ka jingpule ka jong ki. Hynrei haba khatduh ngi jied ki nongmihkhmat lehse Lane ki bym lah ban ïakren, lane ki bym plie kita ki opportunities kiba bun. Peit ma phi ïa ka jylla jong ngi haduh mynta 50 snem ngi la dap. Ngi dang don ïa ka IAS cadre kaba ïa share lang ka Meghalaya bad ka Assam. Katno ngut ki IAS kiba mih hapoh ka state ka jong ngi? Mynshem snem mih uwei uba sah hangne hapoh Jail Road. Ha jylla ka jong ngi haduh mynta ngim don kita ki coaching centres kiba biang kiban ai lad ïa ki briew. Balei ki nongmihkhmat jong ngi kim plie ïa kata ka lad ka lynti? Leit shapoh Delhi, peit ki college kiba biang kiba heh, peit ki IIM, peit ki college kum ki Lady Hardinge, ki bun ki Khasi jong ngi ba pule hangto. Lada ka level jong ki Khasi jong ngi, ka spah kaba ngi don nyngkong ruh ka dei kata kaba ki ong da ka ktien phareng ka Human Capital Index. Ka mut ka jingstad, ka jingshemphang, ka jingplie lad bad ka jingdon jong ki kata ka jingproh jong ka jabieng. Hynrei ha kaba mynta ngi ïohi ka jingsakma jong ki samla jong ngi. Don ki samla kiba ha ka jingpule puthi lehse kim don interest, hynrei ha ka sports ki don ka lynti ban trei. Ngi baroh hangne ngi sngewtynnat ban peit football. Kawei na ki ri kaba don tam kaba ïahap ka population, ka jingdon briew ka dei kum ka Meghalaya, ka dei ka Croatia. I ri ba rit kum ka Croatia, kumba 39 lak ki don population, ki pynmih ïa ka football World Cup team kaba ïakhun kaba ma ngi baroh ngi kyrshan. Hynrei ha ka state ka jong ngi, peit ïa ka madan polo ka long kumno. Peit ïa ki madan ïalehkai ki long kumno. Bun na ki madan football, ki madan basketball, ki dei tang ki scheme ban ai jong ki nongmihkhmat. Ynda la dep ban pynshna ïa ka madan football, la dep pynshna ïa ki basketball ground, ym don shuh ba sumar ïa ki lane ba maintain ïa ki. Katno ka shnong kan lah ban leh, katno kan pynlut ka shnong. Sha ki ri kiba pher, sha ki jylla kiba pher, wat ka sports ruh ka dei kawei na ka lad ban ai kam ïa ki samla. Ki don ki coaching centres ha ki janmiet janmiet. Ha kane ka constituency kane ngi don ïa ka madan student. Madan student mynmiet, nga tharai ba ngin ïa kjat ruh kim nud. Ka la long kawei na ki ktem ban ïa khaïi drugs. Hynrei lada ngi don ki nongmihkhmat kiba ïeit bad kiba phai jngai ïa katei ka jaka, hynrei lehse ngin buh da ki floodlights, ngin buh da ki jingpynshai, bad ngin buh ruh ïa ki coaching centres kiba pher bapher, kiba lehse na pdeng jong ngi ha kane ka constituency kin mih kita ki trainers kiban ai pat ïa kata ka skill sha kiwei kiwei ki samla. Ka Wahingdoh ka don ka football team kaba triem, kaba ki ong ka Royal Wahingdoh, kaba baroh ngi kyrshan. Ngi don u nonghikai skul hangne uba la pynstad bad uba la pynlong engineer, uba la pynlong doctor, uba la pynlong officer ïa kiba bun. Uwei na ki nonghikai uba la proh ha ka jinghikai jingkheiñ ka maths. Balei ka sorkar kam shim kein kum ïa kine ki rangbah ban ai lad ïa ki ba kin train pat ïa kiwei, ba kin empower ïa ka skul? Ngi ïaid ïa kane ka constituency, ngi ïohi ïa ka jingduna ha ka kot ka khiah. Ki briew ki ju ong ïa nga, Bah Michael u la ïarap tang ïa ka Robert Hospital. Balei ngan ym ïarap ïa ka Robert? Ka Robert Hospital ka dei ka hospital kaba don hapdeng ka dohnud jong ngi ki Khasi baroh. Bad nga, lada ka dei ka mon ka jong U Blei ba phin jied ïa nga kum u nongmihkhmat ka jong phi, ngan pynduh ïa kato ka politics of dependency. Kaba shuwa ka election ngi ju ïohi ym tang ha kane ka constituency, ka constituency kiba bun. Ki nongmihkhmat ki pynlong ïa ki nongthep vote ba kin long dependent tang ha ki. Kin ap tang ha ki. Na kata ka daw, haba ngi phah skul ngi kham phah tang shuwa ka election. Haba ngi donkam, haba ngi donkam jingïarap, ym dei tang ha ka por shuwa ka election. Ngi donkam baroh 5 snem. Nga kwah ban pynduh ïa kato ka jinglong jong ki nongthep vote bapli kiba haba shuwa ka 5 snem ki leit ïakynduh beit ïa u nongmihkhmat. Lada ngi pynbiang ïa ka hospital, ngi ïarap ïa ki hospital, ngi empower ïa ki infrastructure, ki hospital kiba la dei lypa jong ka balang, kiba dei jong ka sorkar kum ka Ganesh Das. Ki briew ba ki donkam kin leit shapoh hospital, kin ym wad ïa u nongmihkhmat ha ïing. Ki briew ba ki donkam kot skul, ki donkam ban phah jingpule, ngin pynbiang ïa ki skul kum ka skul Synjuk Wahingdoh, ka skul Rob Rekha, kaba ïarap ïa ki nongïing kiba duk, kiba jynjar. Ki briew ba ki kren, ki kren ïa kine ki issues kiba bun na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi. Nga kum u samla ngam kwah shuh ban long utu u mawsawa jong no re jong no. Ngin pynduh noh ïa katu ka lynti, ïa katu ka rukom kaba ngi hap ban ïa mih surok, ban ïa kong maw, ban ïa khang, namar ba dei tang ka constituency jong ngi kaba ïai long beit kumta na ka por sha ka por. Jied ïa u briew uba la shemphang, u briew uba wan na ka longïing kaba rit, u briew uba tip briew tip Blei bad uba dang buh ïa U Blei ha khmat jong kiei kiei baroh. Ki sorkar kiba bun, ki party kiba bun, kum ong ba mo ngam donkam shuh ban pynjrong, phi la tip mynta 5 snem ka long kumno. Ai noh ïa ka lad ïa ki briew ki ban wan ban mih ïa ka sur ka jong phi. Wat nym shim ïa katu ka lynti ban peit. Namar bun na ki, na pdeng jong ngi ngi peit than ïa ka kyrdan haba ngi jied ïa ki nongmihkhmat. Uba ha ïing jong no, uba shong balang jong no. Nga kyrpad ïa kane ka por, haba phi thep ïa ka vote ka jong phi, pyrkhat ïa ka 5 ka 10 snem. 2 klur shiteng ngi ïoh man u MLA. Ka 2 klur shiteng ka long 250 lak shi snem. Pyndonkam hok ïa katu ka pisa, nga tharai lada tang 20 30 lak ngi ai ïa ka waiñ doh, man ka thliew ym don shuh ki briew kiba wan na ka longïing kaba jynjar. Shim ïa kane ka lynti ha kane ka sienjam. Ai lad ïa u nongmihkhmat ba un treilang bad ka state government bad ka central government bad ba ki scheme, lada phi don sha kano kano ka party kaba la thaw da ka sorkar, ki dei ban poi man ka thliew. Kata ka dei ka jingkwah ka jong nga. Ngin trei na ka bynta ka shongsuk ka shongshngaiñ. Ngin trei na ka bynta ki samla, ka jingïatreilang bad ka balang, ka jingïatreilang bad ki nongpynïaid jong ka shnong. Namar ha kane ka skham Covid kaba don mynta kane, nga tharai ym don mano mano u nongmihkhmat ha kano kano ka constituency uba la kham trei kham bha ban ïa ki nongpynïaid shnong. Nga ju kynmaw na ka por sha ka por nga ju ïakynduh ïa ki nongpynïaid shnong, ki dei ma ki ba shim ïa kata ka front line na bynta kiei kiei baroh na ka khmat. Te ka jingkong, ka jingdonkam ka jong ngi ka long ba ngin ïadon lang bad ki nongmihkhmat bad ki nongpynïaid shnong na bynta kaba bha. Te tang kine ki kyntien nga kren ha kane ka por. Lehse ngin dang ïakynduh na ka por sha ka por. Khublei shibun ïa ka shnong, khublei shibun ïa phi ki nongpynïaid jong ka shnong bad ïa phi ki nongsngap ïa kane ka kyntien kaba ngin kren. Ka sur ïa kaba nga la ju rah ïa ka bun ki bynta ki issue ki long ki mat ka jingdonkam, ym tang jong ka constituency, jong ka jylla. Khublei shibun babu. Khublei rangbah shnong, secretary bad i assistant secretary bad baroh ki kiba don ryngkat ka por, ka por ka lyngkot 25 minit. Hynrei 53 ki snem nga i ba, la i ba kata ka jingïaid lynti ka jong ngi kumba ngin kut noh kata ka jinglong kum ka jaitbynriew. Namar la synjor ha baroh ki liang. Namar balei? La bun kam tang ban pynskhem ïa ka shuki klet noh ka jingsynjor jong ka jaitbynriew, jong ka jylla. Ngi don hangne baroh ki party, ki party ba dep don, kiba dep synshar naduh ba ïoh ka jylla. Sa bishar ma phi, sa puson ma phi, bad sa rai ma phi. Namar ka jingshim jong phi ka rai, ka dei ba phi pynleit lang sha ka bynta ban saiñdur ïa ka lawei jong ki longdien ki pateng bad ïa kito kiban sa kha sha ka sla pyrthei. Khublei shibun ïa ka dorbar shnong jong ka Waiñdoh. Phi la leh kaba leh. Nga sngew ba kiwei kiwei ka dei ban shim ïa ka lynti ka sienjam. Mar shu kai ka por, lut phut kai ba ki bun pisa lei ki shu wanrah ki briew lei na ka liang ka mon wanrah ki trok ki bos ban pynthame ban pynbieit ki paidbah. Hynrei nga sngew ba kane ka jingleh jong phi dorbar shnong nga sngew to sih. Ngi ïa thap kti lang. Babu, bad ka dorbar shnong to poi ma phi. Ki issues kiba don hangne, ki long kiba, ki issue ba pynskhem ba. Nga klet ïa u long marwei. Wat la pyrshang, wat la pyrshang ma pyrshang. Ha ki por jong jinglong nongmihkhmat, la ka dei MDC, la ka dei MLA, te nga klet noh ban pynithuh, te hap pynithuh shuh, te nga da kwah ba phi ki paidbah jong ka constituency, sngewbha ai lad ïa nga da ki kynti namar san tylli ki snem la ïakhih tang motor da ki bnai, nangta ka CEA da ki bnai, CEB da ki bnai, ILP da ki bnai, nangta Covid ruh da ki bnai, da ki phew bnai bad da ki snem. Mo, Te ba kane ka san snem ba la dei kai ka por. Te wat la pyrshang kata ngan pyrshang ban pyndep hok la jong ka kamram ka dei bad ka jingkitkhlieh ha kane ka development. Bad ruh kumjuh ha kane bad ki issue, ki mat kiba ïai pyntra ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Nga pynithuh ïa lade bad lyngba ka jingai ka jingjop ka jong phi. Ngan pynithuh tang dur khmat. Kumba long kiwei kiba dang thymmai khlem dep pynithuh tang dur khmat. Hynrei nga sngew bad ba nga ïoh pynithuh ïa lade da ka kam. Ym dei tang ïa ka constituency hynrei ïa ka jylla baroh kawei. Kata kaba sngewkmen, kaba sngew ïa phi. Namar ka daw baroh kali ba phi khlem pynkynrang ïa nga, ngam donkam ban ïa shuki ban ïa peit ba ka lawei. Hynrei ngi i pat ïa kita kiwei kiba dep jia ka pynlong ïa ka ri jong ka ri jong ngi kumne kumba ka long. Nga dei Bah Adelbert Nongrum, i ban sdang ïaleh biang ïa ka, ïa ba nga la wan tyrwa biang na ka bynta ka election. Ngan batai lyngkot khyndiat, nga sngew palat ïa U Blei nga bun thaw. Ma nga ïeit palat ka jaitbynriew, ngam tip Blei te. Bad nga klet bun sien lade. Nga klet ki khun kti. Nga mih da kawei tarik, poi da kawei tarik. Ngan ïathuh ïa phi lyngkot sha wan poi sha ka rynsan politics. Nga long member jong ka KSU. Ba shu rem ma ban treikam na ka bynta jong ka 10 snem. 10 snem ba ka khnang, nga long 20 snem, hynrei ha ka kyrta kaba 30 snem nga rung dei sha ka jingdei jong politics. Nga khlem da ap ban da poi 50, 60, 70, ba long ba la dep mo, la dep kiwei ki kam mar shu mar sdang bteng ban ïeit ïa ka jaitbynriew. Kaba ka jaitbynriew mynta la ïaid 50 tylli ki snem ngi ba dang tlot, ka dang swai, ka dang pang, ka dang khraw. Ngin hap ban wad mynta ki nongmihkhmat, ki nongïasaid, ki nongthawai, ki nongïalam bad ki nongpynkhiah ïa ka jaitbynriew jong ngi. Kaba ïa ngin kynnoh pat lada ngi bakla, namar ngi la tip ïa ki, ki realize mynta. Kaei ma kwah pynkynmaw ha ka first introduction of EPIC card, kita ki nongïalam kiba nga don ha ka seng, ki shah kem sha Silchar, ki boycott ïa ka university examination. Nga tharai ba dang klet ka first introduction of EPIC card ha u snem 95. Nga ngi ïeit palat ïa ka jaitbynriew ma. Ïeit noh ïa ka career, ka jingpule jong nga haba dei ban pyndep ïa ka PU final year, ka electrical final year, nga ban represent state player ar tylli, basketball and football. Kaei ba jia? Nga ong ban, ma ki mih ka jingkhih ba jia kaei. Kita ki nongïalam ba sha Silchar ki boycott tang ban create popularity. Te hynrei ngam kwah ba kyrteng ite ba kaei kaba jia ka long ba nga la duh, nga ong to ngan leit. Kata ka dei ka last jong ka ba conduct ka NEHU. Te na dep, nangta nga ong to ngan leit ngan appear ka private ha ar snem. Sa ar snem ka don. Hynrei nga accident noh pat. Unfortunately nga accident noh pat ha u snem. Ka jingaccident jong nga ka dei kaba u por tang 2 kynta ban im, ar snem. Totally bedridden, hynñiew snem nga ïaid ki dieng, ki crutches, 12 tylli snem nga shitom, 12 tylli ka operation. Mynta nga long kumne kum u long, nga tip U Blei u long thaw. Un pynjop ïa nga, nga misi da ba u don ka jingthmu. Kumba nga long, Blei nga dang ibit, sei, pyndonkam, bad pynlong nga ba kham pher, shisha ka long mynta. Bad baroh ki ong ïa nga, shisha kim ju ïeit ïa u ruling, pat na ba pok ruling, dei pok khubor, dei shabar, ban pyrshah ïa ka jong sorkar. Dei ka daw song bit, dei ka daw song, ba long emotional, ki don pat kita ka poi kyntien, dei u bit, u pynïoh nong pat ïa ka jylla, lyngba kata ka age relaxation, wanrah ïa kata ka state reservation policy, phi long kane phi shibun. Ka state reservation policy ba 50 snem ki ong ba long sensitive. Ring ong Mister Conrad, Mister Conrad Sangma, don't ever hide with this very words. It is high time. That is our duty and responsibility. We need to sensitize. Wat nym rieh ba long sensitive. Te da ngam shlam ban kren ïa ka jingshisha. Ba ngan ïai kren da phi ai ka bor. Ngam donkam ïa shuki. Ngam donkam pyrthei ka constituency. Ka development jong constituency ka la biang. Te ngin nang ïai kren. Te ngi ïoh lei ki shnong kum leh politics ngin lah ban pynphyrnai. Bad kumba nga ong ïa phi, nga ong ïa phi tang kawei. Mynta kam dei shu tang development, ngi donkam ka human resource development. Ngi donkam ki bor ki khun jong ngi. Mynta ka ngan kyllum lang ka bor ki bor ki bor. Phi ka shnong, ki panelist bad phi nongsham, ngan kyllum lang namar ban leit iwei iwei, nga kum dep dap phi. To, hynrei kawei ba nga ong ka long kumne, kine ki peit mynta. Ka kot ka khiah, Doctor J.H. Donna ne. To, ngi phai ïa ka kot ka khiah, ngi phai pule puthi. Synshar kumno ka party phi tip ba. Bad haba ngi phai ruh ïa ka employment ruh shabar ki kur samla jong ngi. Da ki la leit shatei, da ki ïoh shongkha shongman, ruh man phai shatei. Namar kata ka Voice of the People Party ka kwah ka tyrang ka skhem, ym don por shuh. Ngi hap ban leh ïa mynta, ym kam shuh ka government job, ym ïoh shuh, ym ïoh shuh. Nga kren da ba shai ba ki media, ym ïoh shuh. Khun samla ïoh ki mut ban jied ïa nga ban khie kam sorkar ba ïa marem ïa ka election, ïa ba ngan ym ïalam bakla ïa ka generation. Ngi ong tang ni kawei. Peit ïa kine, peit shatei shapoh bar jylla. Mynta ki trei kam private, ym dei kam sorkar, ym dei kam sorkar. Ym ïoh shuh kam sorkar. 10 tylli kam sorkar. San ïa Garo, san ïa Khasi, 50 hajar ka apply. Bad nga ong ïa phi, ai ka jingkular. Lada nga ïoh, nga ïoh ka experience mynta, ka jingshlur Blei u ai nga. Ngan ïoh ka experience. Bad nga ïoh ka experience, ngan long kam ka numbers. Namar ka numbers ka shet kylla 50 tylli ki snem, ka pyndonkam out numbers ïa ngi. Kam ki ong majority, ka long minority ïa ngi. Nga ong ïa phi tang kawei. Ba ngi donkam mynta ban encourage ïa ki khun samla, ba kin seng ki kam ki jam, ba kin seng ki kam ki jam la jong, ba kin train ïa ki skill bapher bapher. Bad ka government ka dei ka kmie kpa jong ki khun samla, ka dei ban ai ïa ki kaba ban pynlang ba kin stad, ba kin lah ban ïeng ïa ki kjat, ba kin lah ban seng ïa ki kjat, khnang ba kin long self dependent. Mo kumba ong i nong kren shakhmat, nga sngewtynnat ïa ba mic don ha khmat. Ngi sah na kajuh ka dong ïa halor nga pok, ïa nyngkong ba ar. Te khublei shibun. Te hynrei nga ong ïa phi kane kawei, ha kata ka por nga la rai ha tu u snem 95. Tang Blei ba tip, nga la rai kut all out ban rung HNLC. Ban shakri ïa ka jaitbynriew na khlaw. U Blei u tip. Man propose, God dispose. Kaei ba jia? Kaba ïa ïa shi snem, 94, 95, hooid, 94 nga rai, kaba 95 ka wan ka exam pre-university, duh noh, namar ba ka dei ka introduction, te ka buh ka jaitbynriew khmat. Te ka daw, donkam ki jabieng, donkam ki dohnud. Lei don jabieng, don dohnud. 50 tylli ki snem, ngi shim ïa ka jylla khlem boundary. Long shu kitai, long shu ïeit bad ka party jong u briew, ïeit ïa ki khun ki kti, ïoh ïa ba briew ba hap jubab ïa jong ki khun ki kti. Kaei ba jia, reservation policy ïa peiñ ba kitai ba long jabieng, ïa peiñ ïa ka state, ïa peiñ ïa ka shuki bad ka lawei. Jia ngi 50 tylli ki snem mynta. Garo kata kane la 40, Khasi ruh kane la 40. Ngi matlah, ngi kyllut. Hynrei ngan batai da dep ha kaba nga la rai ïa kata kaba leh HNLC. Nga la kut, hadien nga la kut i mei i pa, nga la kut bahaïing basem baroh. Mo, i Bah Khakran don hangne, ki shibun. Te ki ba jia, ki mo. Nga kren bad i lok jong nga. Nga wan i training Don Bosco, Don Bosco ai hapoh Langkhrang. Mo, nga leit pule ïa Don Bosco te por. Te nga leit, nga ong i lok nga ba ai, i samla jong nga, nga ai blessing nga, nga leit training Don Bosco. Te ki ba jia. Ha, ka jia noh ïa kata ka jing. Hadien ba dep tang shi bnai Blei u shim noh ïa i mei jong i lok jong nga. Nga ngeit ba i shim ïa i ban khang ïa nga. Ban leit ban leh, nga kwah ïa nga ha ka paw mynta khlaw. Kaei ba jia? La ïa shi snem. 25 tarik ka dei ka, 15 tarik ka dei ka first anniversary jong i mei jong i lok jong nga, tang ba shi para ki don. Te 25 tarik, 15 tarik ka dei ma i dap snem. 25 tarik ka dei ka birthday jong nga. Nga ong ba nga leit kut U Blei. U Blei don baroh ki liang, ngan ym shim bakla ïa ka kyrteng jong U Blei. Nga ong U Blei, nga ta shim ïa ka kyrteng pher. Lada hynrei Blei i ïap shi snem, sngewbha pyni nga Blei. Ïoh bakla ba nga dep ïakren ïa i mei i pa, nga dep ïakren ïa i pa, i lok, i samla ma jong nga te por. Te ba jia, nga ong lada ka dei ba bakla, khang lynti. Lada ka dei ba dei, plie lynti. 15 tarik first anniversary, 25 tarik birthday, 10 tarik accident noh, tang san sngi. Nga ta dang ha kane ka jaka bad nga claim, ngam donkam pisa, ngam don pisa ïa u, ngam don pisa ïa u, 12 tylli ki snem. Hynrei phi la ïohi ki result. Go back my history, phi sa ïohi ba nga jop khlem ka pisa. Te nga ïoh ban hala, ki ong emotional, ki ong nga u bieit, state reservation policy, nangta ka age relaxation, nangta ka casino, nga ïarap ba marwei. Kine ba ong ba sa dei paidbah pynbieit, bad u paidbah ba bieit man ka san snem. Nga rah, ynda ba treh, ynda mynta ba jan election pat, ki pynduh in the name of ordinance, kaba tang hynriew bnai. Tang hynriew bnai kan ïap, kan im biang. Namar kine ki briew kiba don ha bor, ki ong, ryngkat bad kino kiba pynskhem ïa ka NPP mo, ngam kynnoh lang. Nga ruh nga dei uwei ba don hapoh government, tangba nga pyndep jong ka kamram. Haba shit haba shai nga kren beit. Te lada ba jia, kine ka government hapoh NPP ka thmu ïa ban jop biang bad ka tong te kali ka la im casino. Generate revenue, pynjot ïa ki khun samla. Te mar ka dang ïa rangbah. Te haba dei bad ka unemployment problem, to, education, ka sports and youth affair, border issue, te kine ki issue kiba ngi donkam, haba dei ka sports, ngi donkam ban Ban ai mynsiem ïa ki khun samla jong ngi, nga kum nongmihkhmat, mynta ki leh kai, ki hap ban pan ïarap na u pynleit pynleit sha ka sorkar, namar ngi te katno ngi ïoh tang 2 lak shiteng shi snem, ym dei 2 lak shiteng shi bnai. Ngim dap katno shaphang cricket, shaphang cricket, shaphang ki football, shaphang ki basketball. Kan ym dap. Te nga ong ïa ki ka dei ka kamram jong government. Tang da government ka donkam come up with a clear cut policy. Ym dei ka conspiracy. Ka, mynta ki bun bah policy. Hynrei kaba sngewlyngngoh pat ka long ba kine ki policy kim trei noh. Ki kylla long pat conspiracy, bun bah ki policy. Nangta daw ka VPP kan pyntreikam khamtam ïa kiwei pat ki bynta kiba don ha kita ki dak dih, ki dak saw. Mo, ba ngin leh la jong kamram bad ba ngin pynlong ki jingtohkit kiba dei tam, kiba shong hok, bad ngin lah ïa ka ban tip namar ba phi, ha ka Voice Political Party ba u Prah ka long ban peh ïa ka strike, ban pynkut ïa ka corruption, ban pynkut ïa ka bamsap, ban pynkut ïa ka nepotism. Kaba naduh mynta 10 tylli ki post, mynta pat ngi hap ban don sa ban ithuh minister, ithuh MLA, ïa, ngin pynkut. Bad nga sngewthuh, nga sngewthuh phi kawei. 17 tylli ki snem nga long nongmihkhmat. Iwei iwei ngam pat thep ïa. Nga ong khun samla ba rem election. Hynrei peit mynta. Peit mynta ha constituency jong ngi. Kita ki bun mynta election ha constituency jong ngi. Nga ïohsngew shibun ba ki thep ïa. 5000, 2000. Balei kim thep shata, balei ki thep mynta. Tang pynbeit ki paidbah. Tang san ngut, 10 ngut, 15 ngut. La hun sih, la em sih, we work out others. Te ba jia ba khun samla kin shim jingkitkhlieh, they will be fixed, responsible. Namar balei, ki wanrah policy, balei ki wanrah ki ai. Ki don ka bor. Mynta kine ki aspirant candidate, ki don ka bor. Ka party jong ki don ka bor. Namar kata, nga ong ïa phi ki bun bah border issue. Haduh nga hap ban ïeng, nga byrngem ba don hapoh government ba phim lah ban ai ka border outpost kaba khlaiñ hapoh Mukroh. Ngan mih, ki tieng baroh baroh, katba lashai ki leh noh. Nga marwei te. Ma phi pat 50 snem phi don bun paid, kaei ba phi leh? Nangta daw ngi shah pynbieit, ban ym shah pynbieit shah ïalam bakla, namar tang 1 second ngi thep ka vote, 1 second ba bakla shong kha shong man, 1 second ba bakla ban sei nongmihkhmat man la 5 snem, bad mat bad baroh 50 tylli ki snem, da kaei ngin ïa pyn. Ka por ka dei kot pyrkhat da sbun. Ka recognition jong ki dorbar shnong ruh ka dei long ba donkam. Ka donkam. Mar don dorbar shnong. Nong lah phi, tang ka head department and the government. Nga te ngan ïa ong ko ba ngi ong pyrshah kata. Mane i ki kam. Nga te nga ong marwei, ba ki ong dei COVID te nga ong COVID. Wat shu i, hap kren shisha. Namar lei i. Lei i kaba nga u MLA u senator nga pan ïa ka jingkylli hapoh ka House. Ki ïalam bakla, ki ïalam bakla ïa ka state baroh kawei. Ki pyndoh, ki pynkheiñ doh tang ïa ka politics. Nga pan jubab kumwei, jubab kumwei. Ki ong, haba nga jubab, haba nga pan nga kylli nga ong ba kane kam thoh ïa no. Kane ka long strictly to unknown person. Ai ka leh da ka jong ka kamram. Ba ngi sa i ka jingshisha. Mo, ïa kita ki baroh. Lei nga khlem ong, ka jingkylli jong nga ka long ba, katno phi ïoh na poh central government? Ki ong, 76. Katba la pan RTI ko 119. Te nga kylli ïa sa pula shi ka jia. Mar ïa sngewthuh ki por na poh central government ruh, ba kumno 4 lak kin ai ïa kita kiba khlad COVID. Lei nga sngew, kumba nga sngew, kumba nga tip ïa u tang 50,000. Te kata hap ban kylli sa shi, sa 3 lak, oh, sa 3,50,000 shi ka jia. Ngam tip ka dei na ka jingshisha. Dei mele, ka por ka sa poi, phi dei kum paidbah nga sngewsynei palat. Hynrei phi tip, tang dei kawei ba sngewkhraw ha phi. Ka jingkylla wat u phi kti ka sorkar. Ne ki politician. Namar ba ki politician ki kumba shong noh. Kin pyrkhat tang na ka bynta ka next election. Ne ki donkam palat pyrkhat ki statesman. Ki statesman ki pyrkhat tang ka next generation. Te ki donkam ka kti ka dei ïa phi kynmaw. Phi ba sngewsarong ba ka jingkylla mynta kan dei ka jingsdang ka jingkylla ka dei ha ki kti jong phi. Ha ki kti jong phi. Ki donkam ïa kine ba khoi dorbar shnong donkam recognize kane ki trei. Nangta ki development kita ki trei namar ba shnong ngi ma ngi ki ngi tang ki ngi tip hei jong dei jingdonkam. Ngi nga sngew tynnat ba kumba nga shu pynpaw ha kane ka por nga dei ba bun ba kha ngi wan doh. Ba heh ka san ngi constituency ba ngan ïoh ruh ngi constituency ba ngan kut ruh ka political career jong nga ngi constituency. Bad kaba ar ruh nga tharai na pdeng kiwei pat ki area jong ka constituency kine wan doh kaba nga kham ai bun doh ka scheme. Namar ka scheme ba dei ban ong ka scheme, dei ka scheme ban kylla ka scheme ba mo. Te ka nga kwah ban pynkut tang dei kawei ka education ka dei ba donkam ha ka education. Education ka link lang sha sports and youth affair, ka link lang sha border issue, ka link lang sha unemployment, ka link lang sha Land Transfer Act. Ka Land Transfer Act kaba kwah ban ïathuh ïa phi, don ba ong ngi sngewkmen kum ba jaitbynriew ba ngi ïoh ban rieh tngen hapoh ka Land Transfer Act. Hynrei sngewsih 2005. Kata ruh ka dei ka party ba don ka bor. Ba shong ba ong nongkynthoh, hynrei ba khraw ïa nga ka dei ki issue ki mat, ka dei ki jingkynthoh. Ka jingleh beit ki paralok kiba don hapoh ka jylli jong ka election ha kane ka constituency, hynrei ka jingkhraw jong nga ka dei ki mat. Bad kaba kongsan mynta ka dei ba khraw ruh ïa phi paidbah. Mo, ba phin jied, ba ka jingjied jong phi kam dei bakla. Land Transfer Act 2005, ki wanrah ka amendment in the name of single window agency. Ki ong pat ba ka Land Transfer Act ka khlaiñ. Hynrei mynta ha kyrteng ki institution, ha kyrteng ki hospital, ha kyrteng ki school, colleges, ha kyrteng ki industries, ha kyrteng ki coke company, ki wan ban shim ha kyrteng ki single window agency, ki assign 60, 80, 90 snem. Bad ruh don hangne i tip ba ngi la ïa. Te hynrei hato nang ïoh kata ka jaka ka VPP kan kylli. Kumba ki ong da ka ktien nongwei, revive, to revive, to restore and to transform. Ban pynim, ban pyneh, bad ban pynkhlaiñ pat sa shisien ïa ka ri jaitbynriew jong ngi. Through clean politics ngin ïoh kiei kiei bakhuid. Namar ki ong em phi tu ba tu leh khuid palat phi. Ka clean politics phi ïoh, ka clean politics phi ïoh aïu pat. Namar kata ïa ngi leh lang lyngba clean politics ba pynsih. Nga ong ïa phi hapoh 5 snem, nga ong 1 snem 2 snem, hapoh 5 snem pynsih shibun bah ki jingkylla bad shibun bah kiba leh shapoh border, shapoh jail, kiba long ba don bynta ban leh beaiñ ha iba bun ki bynta. Kiba leh donbor, kiba leh siat briew, lai ki jingstep. Nga tharai phi ïohi ba kata, phi ïohi, phi kynmaw ba kata. Te haba ngi kren ka ILP, ka ILP mynta jingshisha ha kane ka juk mynta, kane ka area mynta. Lada ngi ïoh ïa ban pyntreikam, ngin pyntreikam ha ka dur ba kine ki trai ri trai muluk, bad kiwei pat ki jaitbynriew kiba la shong ba la ha, kiba la sah hangne, kim dei ban shah pynthut, ban shah pyndik. Kane kan ai jingïada ïa ki, kan ai jingïada ïa kiwei kiba wan rung hangne. Kiba kwah ban wan, ki wan da ka permit, shaei kin leit, balei ki wan, katno kin shong, lano kin leit, te ba ngi ïoh ban kem pat ïa ki. Ba ki la pynkheiñ ki permit, kin hap ngat, kin hap leit shapoh jail, kin hap ban shah punish, kin hap ban ngat penalty, 10,000, 50,000, 1 lak, mano ba lah ban leh beaiñ. Kata donkam ïa ki briew kiba don ha kata ka position, phi donkam, phi ka politics phi ka bor. Wat nym ong ba politics ba jaboh, dei ki briew kiba jaboh. Dei ki briew kiba jaboh. Mynta khlem pan ki ai jubor justi, ai lep, ai kied, ai pisa, jubor justi. Khlem pan ki pynbor da kti kamon. Nga dep ka election ar lai bnai, shu da ka diang. Pynkiew ki gas, pynkiew ki petrol, pynkiew ki marbam mardi, kata ïa kata ïa baduk basuk. Te ta ka daw 53 ki snem ki baduk ki dang sah duk. Katba baroi nang roi, nang par nang par. Khublei shibun ïa phi baroh, to Blei nang kyrkhu, u nang dohnud ka nang kyrkhu. Nga kyrteng Kyrsoi Bor Pyrtuh, 50 snem mynshuwa kha ïa nga Block 3 hangtei haneng. Bad nga wan na ka Balang Methodist Presbyterian, kaba la hikai ïa nga ban kren subject tang hapoh 20 minit. Ngan pyrshang babu ban pyndep ïa ka jingkren ka jong nga hapoh 20 minit. Bad nga la pynwandur ïa ka jingkren ka jong nga bad ngan sdang da ka ïaleh sports bad ka dorbar shnong. Bad ngim dei ban klet ba shi snem shuwa ban ïoh ïa ka jinglaitluid la thaw ïa ka Wahiajer Sports Club ha ka snem 1946. Bad 1960 u khlur ïaleh football u Bah Shlur Bor Nongbri u la shah jied ha ka Indian National Team ban leit sha ka Olympic sha Rome. Hynrei namar ba ka don ka politics ha ka pyrthei India kaba ibeiñ ïa ngi ki rit paid, u la shah ban drop. Bad mynta nga ïeit ïa phi ba phin tih ba phin wad ïa kane. Ki sports club ha ki shnong ki jong ngi ki la hiar ha ka Shillong baroh kawei. Bad ka donkam mynta ba ngin pynim biang ïa ka sports club, ïa ka jingïalehkai sports. Bad ngin sdang nangne na Wahingdoh. Bad kaba sngewsih ka long ba wat ka I-League ruh kam shym la lah ban pynim ïa ka sports lane ïa ka football ha kane ka jylla ka jong ngi. Bad nga la maitphang ha kane ka manifesto ka jong nga ba lada nga shah jied kum u nongmihkhmat jong ka 17 North Shillong Constituency, ngan thaw ïa ka fund kaba kyrpang ban kyntiew ïa ka jingïaleh sports. Nangta ngan thaw ba kim donkam ban lut na lade. Bad ruh ngan pynlong ïa ka annual sports na ka bynta ki skul kiba pher bapher kiba don ha kane ka constituency khnang ban lah ban kyntiew ïa ka jingïalehkai sports ha kane ka constituency. Bad ruh ngi shait ïohi ba ki sports person ki shait shem jynjar ba ki shah jied ban leit sha kino kino ki lympung. Hynrei na ka office ka jong u MLA lada nga shah jied ngan buh ïa ka fund kaba kyrpang ban ai bai lynti ïa ki nongïalehkai kiba don sap ki jong ngi. Nangta ka dorbar shnong nga dei u briew uba ngeit ha ka jingïashim bynta lang ha kata ka grassroot governance. Ngi don ïa ka dorbar shnong kaba la seng nongrim ha ka tynrai jong ngi ki khun u Hynñiewtrep. Ka jingïashim bynta lang ki kynthei, ki samla, ki tymmen bad kumta ter ter. Bad 2014 da ki dang kynmaw la wanrah ïa ka Village Administration Bill. Bad na ka liang jong nga nga la leh ïa ka clause wise analysis ban kynthoh kyndon pa kyndon khnang ban pynkhlaiñ bad ban pynbha ïa kata ka aiñ kaban pynbeit bad ban pynbha bad ban pynkhlaiñ ïa ka synshar shnong. Bad lada nga jop ngan bud dien ïa kane bad ngan pynlong aiñ. Bad ngan trei shitom ruh ban pynlong aiñ ha kaba ki dorbar shnong ki jong ngi kin ïoh ïa ka jingbei tyngka bad ïa ka jingkyrshan kaba pura khnang ba kin lah ban pynïaid ïa ki shnong ki thaw. Bad ïa kine ki khynnah skul hangne kiba leit kiba wan man la ka sngi ha ka skul Synjuk, phi ïohi ïa ka wah Umkhrah. Ka dei ka jingphohsniew ka jong nga ba ngan pynlong ïa ka wah Umkhrah kaba long navigable, kaban ïaid da ki ïing naduh na Weilam, na shu ai nuksa haduh ha Weiking. Kata ka dei kaba lah ban long. Namar nga la ïakren bad uwei u paralok uba dei u nonghikai geography ha kawei ka college, uba dei u geologist, u ong ïa nga lah ban leh ïa kata. Nangta ngan phai sha ki samla bad ka jingkyrduh kam. Kane ka jylla ka jong ngi ym dei tang ba ka kyrduh kam. Lada phi ïoh kam ruh, ka bai bylla ka long kaba pohdor tam. Ki unskilled labourer, ki nongtrei, ki ïoh tang 381 tyngka ha ka shi sngi. Katba ha Sikkim ki ïoh 500, ha Kerala ki ïoh hapdeng 700 bad 1000 tyngka shi sngi. Ka Centre for Monitoring Economy ka ai ïa ka jingshem ka jong ka ha ka snem 2022-23 ba 90 na ka 100 ki nongtrei, ki nongbylla ha ka ri India baroh kawei ki ïoh tulop tang hapoh 25,000 shi bnai. Bad kata kajuh ka jia ha ka jylla Meghalaya. Ki briew kim lah shuh ban pyndap ïa ka ïing ka sem ka jong ki. Hynriew bnai nga la leh ïa ka survey. Bad ha Shillong ka ïing kaba don saw ngut ka donkam ban kamai 20,000 shi bnai ban lait na u lain jong ka jingduk. Hynrei ïaid ma phi mynta tang ha kane ka shnong Wahingdoh, Red Samthiah bad kumta ter ter. Katno tylli ki longïing kiba kamai 20, 25,000 shi bnai, ïathuh ïa nga. Ngi dei ka jylla kaba duk. Ka per capita income jong ka jylla ka jong ngi ka dei kaba rit tam. Ka kamai jong uwei pa kawei ka briew shi snem shi snem ha ka jylla ka jong ngi ka dei kaba poh tam. Ngi kamai tang hapdeng 85 bad 90,000 ha ka shi snem. Kata ka dei ka per capita income ka jong ngi. Dang heh u nong Bangladesh uba kamai 2,116 dollar shi snem. Kata ka dei ka condition ha ka jylla ka jong ngi. Hynrei ym dei tang ba nga shu kren. Namar ka kam sorkar lei, katno ka government ka lah ban generate employment. Tang hapdeng 15 bad 20%. Te kumno ngin leh? Nga wan sha phi kum u kyrtong ban tyrwa ïa kine ki solution. Kaba nyngkong ka long ba ngin pyrshang ban wanrah ïa ka bylla 100 sngi ha ki jaka sor ki jong ngi. Mynta ngi don ka bylla 100 sngi tang ha Nongkynrih. Hynrei ngin wanrah ïa ka bylla 100 sngi ha ki shnong ki jong ngi ba ki longïing kiba duk kin ïoh 100 sngi ka bylla ha ka shisnem. Kaba ar, ba ngin ai mynsiem ïa ki samla ki jong ngi kiba seng ïa ki kam lajong bad ka office ka jong u MLA lada nga jop, ngan buh kyrpang ïa ka fund kaban ai mynsiem ïa kiba seng kam bad ban ai training ba kin upgrade ïa ka skill ka jong ki. Ha Shillong, lada phi pang cancer, ym don hospital kaba biang. Namar ba ïa ka radiation machine donkam ïa ki skilled employee kiban lah ban maintain ïa ka radiation machine, bad haduh mynta kin hap ban wan nabar. Nangta ka caregiving industry kaba la heh bha mynta ha ka pyrthei. Lada phi kwah ïa ki samla jong ngi ba kin leit trei de shabar ka jylla bad sha kiwei ki ri, ngin hap ban hikai ïa ki ba kin nang ïa kiwei de ki jait ktien kiba pher bapher, kum ka Chinese, ka French, ka Spanish, bad kumta ter ter. Bad ngan ïakhun ruh ba ki ASHA, ki nongtrei jong ka koit ka khiah, ki dei ban kylla long ki nongtrei sorkar, ki regular employee jong ka government. Nangta ka pule ka puthi. Ha nga, nga ngeit ba ka pule ka puthi ka dei ka hok, kam dei ka jingleh bha jongno jongno. Ka dei ka hok jong u khun jong nga, ka dei ka hok jong i khun jong phi ba in ïoh ïa ka pule ka puthi kaba biang. Ba lada nga jop ha ka constituency, ngan seng ïa ka community learning center ban ai jinghikai ïa ki khynnah skul, nalor ba ki la ïoh ha skul, naduh class 1 haduh class 8, naduh class 8 haduh class 12. Bad ngin buh ruh ka fund ban siew bai uniform, ym dei tang shuwa ka election. Man ka snem ngin siew bai kot. Nangta ngin thaw ruh ka book bank kaba ngin kynshew ïa ki kot, ba ngin buh ha ki jaka pdeng jong ka constituency, ba kine ki khynnah skul ki lah ban pyndonkam. Nangta ngin connect ruh online bad ki university kiba pawnam ha ka pyrthei, khnang ba kine ki khynnah kin ïoh ban ïakren bad ki nonghikai kiba stad, kiba stad tam ha ka pyrthei. Kaba ar, ka koit ka khiah, ka koit ka khiah ruh ka dei ka hok. Kam dei ba leh bha mano mano ruh ba ngan koit ngan khiah, ba ngan ïoh ïa ka sumar pang kaba biang, ka dei ka hok. Hynrei mynta lada phi pang, phim don spah, la king ba ïong. Ka East Khasi Hills District, ha kaba ka Wahingdoh, ka North Shillong Constituency ka don, ka dei ka district kaba bun tam kiba pang cancer. Phi pang cancer, phim don spah, la kut. Ki bym lah ban leit sumar shabar, yn leh kumno? 55% na ki kynthei ki longkmie kiba kha ba pun ki dei kiba duna snam, kiba long anemic. 44% ki khynnah ki dei kiba long stunted. Mynta phin ïakren ïa ka sports kumno? Haba ki khynnah ki jong ngi ki dei kiba long stunted, ki bym san ha ka rynïeng. Kylli ïa nga phin leh kumno ïa kata ka issue. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, 20 snem mynshuwa nga la don bynta ha ka health campaign ha ka state. Bad nga la don lypa ha ka kti ïa kawei ka aiñ kaba ngan rah ha ka ïing dorbar thaw aiñ hapoh ka 100 sngi ba nga shah jied, ba kata ka aiñ kan dei ka Meghalaya Right to Health and Affordable Access to Healthcare Bill. Ka koit ka khiah ym dei tang ban die dawai. Hynrei ngi dei ruh ban sam ïa ki jingbam kiba tei ha ki khun ki kti ki jong ngi, ha ki kynthei kiba kha kiba pun. Ngi hap ban pynkhlaiñ ïa ki Anganwadi Center kiba don ha ki shnong ki jong ngi. Ngi dei ban don ka health check up iwei pa iwei ki nongshong shnong, khamtam ïa ki khynnah skul shisien shisnem. Kata ka dei ban long compulsory bad ba u MLA un dei Ngi ïakren ïa u drugs, ka jingkyrni ïa drugs ka dei ka jingpang. It's a disease that we have to treat. Bad kum u MLA lada nga shah jied, ngan thaw ïa ka community run rehabilitation center. Bad ngin thung ïa ki professional counselor. 20 snem nga la trei kum u pastor, nga la ïakynduh shibun ki khynnah samla ki long frustrated. Ka dei ka disease, ngin hap ban treat ïa ka ba kan jem. Bad ngi donkam, khamtam kiba wan na ka longïing ba duk, doktor in tip kham bha. Ba phin siew ha ki rehabilitation center, kam dei ka kam kaba suk, phin um lut ka spah ka phew. Ka reservation policy, lada phi plie ïa ki file naduh ka snem 1972, la shem ba ka jingpyntreikam ïa ka reservation policy ka dei kaba jot. Peit ha ka file noting 1972, ka don kawei ka note kaba ong ba ka reservation policy ka dei ka adjustment of competing claims. Hynrei ka reservation policy ka dei ruh halor ka nongrim ka representation, ka mut ïa ba ki jaitbynriew kiba dang sahdien, kiba duna briew, kiba rit paid, ki bym don ha ka synshar ka khadar, ki bym don ha ka jingtreikam treijam jong ka sorkar, dei ban mang kyrpang ka bhah thungkam bad ka jingpule na ka bynta jong ki, khnang ba kin kiew shaphrang. Ma ngi ka jaitbynriew kaba rit paid ha khmat ka pyrthei India, ngi dang donkam ïa ka reservation. Bad nga tieng ïoh ki wan kine ki party kiba dei ki Brahminical party, ïoh ki pynduh suda ïa ka reservation. Bad ngin hap ban ïatai bha. 1972, ha u bnai Nohprah, la hap ban pynkylla ïa ka formula kumno ban pynïaid ïa ka reservation policy. Hynrei ma nga, nga la buh ha kane ka manifesto wei ba ngan wanrah ïa ka Meghalaya Affirmative Action Commission, kaban peit kumno ban pyntreikam ïa ka reservation policy. Ba lada ngi pynkylla kiei ki dieñkot kiba ngi hap ban thew ha ka reservation policy, ngin hap ban peit na ka landlessness, ngin hap ban peit na ka economically weak background, ngin hap ban peit ïa ki block, ki district kiba sahdien, bad ngin hap ban ai plus point ïa ki briew kiba wan na kito ki jaka kiba dang sahdien. Nangta ngan kyllum lang border, ILP bad land transfer. Kine ki issue kiba khuid bha. Balei nga kyllum lang ïa kine? Namar kine ki lai tylli ki issue ki snoh lang ha uwei u klongsnam. Bad kata ka dei ka khyndew ka shyiap bad ka jinglong trai ka jong ngi halor kane ka khyndew. Bad ngi don tang kane kawei ka khyndew. Bad kane ka khyndew ka dei ka kmie ka jong ngi. Lada phi ong ka border ruh kaba wan ha khmat ka dei ka khyndew. Ngi hap ban pynneh ïa ki jaka khappud jong kane ka bri u Hynñiewtrep. Nga te ngam ong ka border jong ka Meghalaya, ka border jong ka bri u Hynñiewtrep kaba ksam shaduh Kamrup. 1974, 74, ka la don ka jingïakynad kaba jur. Namar ki la pynkynriah ïa ki shnong Khasi kiba hap ha ki hima Khasi sha Kamrup District. Ka la don ka Boundary Commission. Bad ki la pynmih ïa ka notification ha ka snem 1876. Hynrei nga sngew sarong ba nga dei u khun u hajar jong ka Hima Mylliem. Bad ha kane ka kot ka don ka memorandum jong ka Hima Mylliem kaba ki phah sha ka Chandrachud Committee kaba ki kyntait ïa ka notification 1876. Jied ïa nga, ngan pynbeit ïa u pud u sam halor ka history. Namar phin ïa pynbeit pud pynbeit sam, phim tip ïa ka history, phi leh klet ïa ka history. La kut. Ma ngi ne kum ka jaitbynriew, ym dei ha ka kot. Ngi thoh ïa ki pud ki sam ki jong ngi ha ki sla bad ha ki dieng. Ha ka jingïatai hapoh United Nations, u Leslie Newbigin u kren, Prime Minister jong ka Israel, u ong, la ai ïa ngi kane ka khyndew 4000 snem mynshuwa na U Blei. Ym dei ba ai ka United Nations, ym dei ba ai ka Ri Bilat. Nga la kut ryngkat. Ngin hap ban sngap ïa ki paidbah, ïa ki shnong, ïa ki raid, haba ngi ïa pynbeit ïa u pud u sam. Ka ILP 1873. I Bah Gilbert Shullai ha ka kot ka jong i i ong, balei ym shym la pyntreikam ïa ka ILP ha ka shnong ka jong i. Kata ka dang sah ha ka jingkylli ba ki ong, nga ïeh ha ki nongwad ba ki nongthud ba kin kylli. Hynrei ka dohnud jong ka ILP ka don ka Eastern Bengal Regulation Frontier Act 1873, ka dohnud jong ka ka don ha ka section 7 kaba ong ba uno uno u bym dei u trai shnong jong kito ki district um lah ban kam trai ïa ka khyndew bad ïa ki jingmih na kato ka khyndew. Ngi don ka Land Transfer Act. Hynrei sngewsih la kjap ïa ka. Naduh 1979 la pyntlot ïa ka Land Transfer Act. 1981 ki la mut ban pynïap noh syndon. Hynrei Professor Martin Narayan Majaw u lum da ka dorbar paidbah ha Khasi National Dorbar ban pyneh ïa ka jingthmu ban pynïap ïa ka Land Transfer Act. Mynta ka single window policy 1997 ka la pynïap ki IAS bad Dkhar bad Khasi ki ïoh ban thied jaka 1 jaka 1 square feet ha New Shillong. Lada nga jop ngan pynduh ïa kane. Lada ma nga ma phi kiba trei bylla ha ïing ki briew, lada ngi ïoh 1 jaka 1 square feet ngi lah ban thied jaka ha New Shillong. Bad ngan wanrah ïa ka solution. Bad ba ngin peit biang ïa ka Land Transfer Regulation, ba ngin pynkhlaiñ ïa ka, ba ngin ai biang ïa ki bniat kiba eh bad kiba nep, ba ka lah ban dait ïa ki briew kiba mut ban tuh noh ïa kane ka spah ka jong ngi. Bad khatduh ngin peit biang ïa ka Land Reforms Commission ka jong i Ma Tukin Rymbai kaba i la leh ha ka snem 1974. Bad ngin hap ruh ban pynlong ïa ka cadastral survey wat na ka bynta ki shnong kiba don ha ki khappud ki jong ngi. Te tang dei kine ki kyntien, khublei shi hajar nguh, khublei babu, nga ïoh por sa 5 minit shibit, ngan sa bynrap kaei kaba ngam pat khlei ha kane ka por. Khublei, khublei, kyrkhu ïa phi baroh. Rangbah shnong jong ka shnong Wahyndoh ba dei ruh i nongpynïaid jong kane ka jingïalang, kata ka jingïakynduh lang jong ki nongmihkhmat kiban ïaireng ha kane ka election kaban long ha ka 27 tarik mynta u bnai. Kumjuh bad ki dkhot jong ka dorbar shnong Wahyndoh, naduh ki executive members, ki nongshong shnong bad ki kyrtong kiba don lem ryngkat bad ngi ha kane ka por na ki seng saiñ hima sima kiba pher bapher. Da kaba burom ki shnong ngi ïa kam lang bad ki ha ka por Covid. Ngi la ïohi katno ki lah ban ai ka jingshakri. Ngi donkam tang ban ai ka bor ïa ki, ban ithuh ïa ki. Kumba phi thoh hangne recognition jong ki dorbar shnong, ngi donkam tang ban ithuh, ban ai ka bor ïa ki. Bad nga ngeit skhem ba kino kino ki kam kiba ngi ai lyngba ki dorbar shnong kin lah ban pyntreikam ha kata ka rukom kaba bit, kaba biang, kaba sngur bad kaba ïaid beit ïaid lynti. Kata ka dei na bynta ki shnong. Ngi ong ka traffic congestion lane ka jingdheng kali kaba jur. Ngim lah, ngi don ka Land Transfer Act, ngi don ki jaka jong ki riew shimet. Bad kine ki jaka ki tei jong ki, phim lah ban knieh da ka bor na ki, phim lah ban shu thied ruh da ka bor na ki. Ha Shillong phin ym lah ban weng ïa ka jingdheng kali. Namar phim ïoh ka jaka ban pynheh ïa ka surok, phim don ka jaka ban shna ka flyover. Hynrei ngi don da kawei ka solution. Ngi don ka New Shillong hangne, ai ba kane ka New Shillong, kane ka New Shillong 1. Ai shatei shaneng ka dei ka New Shillong 2. Shane shawei ka New Shillong 3, New Shillong 4. Phin ai ka jaka. Phin thied ki jaka na ka liang ka government. Bad kata ngi khmih lynti ban leh da ngi poi sha ka bor ba ngin pynmih ki new Shillong kiba bun. Khnang ban lait na kane ka jingkhapngiah jong ka sor. Ka Land Transfer Act ka dei kawei na ki aiñ kiba ïada ïa ngi. Bad ka dei ka kamram ka jong ngi kum ki nongmihkhmat ban teh song ïa ka, ban pynkhlaiñ bor ïa ka, ban pynneh ïa ka kumba ka long. Ngin da phai sha ïing jong ka 50 snem. Ngi dang ïarit ma ngi, ngi kynmaw ym don street light ha Mukhar. Ka street light ba don ruh tang iwei i bulb ha uwei u post. Hynrei mynta phi i ka shai ka dap, ym lah ban ong ba khlem don development. Ka don, tang ba kam dei katkum ka jingkhmih lynti. Ki sorkar kiba pher bapher kiba wan mynshuwa ki leh ïa kaba bha. Ngin shu pynkhang ïa ki sorkar mynshuwa kaba ym lah ban. Ngi poi kumne, kumba ngi long mynta, i don development tang ba ym dei katkum ka jingangnud bad ka jingkhmih lynti jong u paid nongshong shnong jong ngi. Na ka liang ka jong ngi, ngi kular skhem na ka UDP bad nga kum u kyrtong jong ka UDP ban peit ba ïa ka border issue ngim dei ban leh kam kai ïa kane bad ngim dei ban shu kren kai. Haba ngi ïoh ïa ka jylla, kane ka jylla kam dei kaba shu ai u Assam ïa ngi kumto. Shim, kane ka dei ka Meghalaya jong phi. Kane ka jylla ka dei kaba la da pass da ka Parliament. It is an act of Parliament. Bad hangto ka la kren shai kiei ki border jong ngi. Hynrei mynta ki mih kita ki areas of differences. Mano create kita ki areas of differences? Ïa kata ngi hap ban wad shai. Leit biang kumno ngi ïoh ïa ka jylla ka jong ngi. Bad ha por ka pass ka Parliament ïa kane ban ai ka jylla ïa ka jong ngi, kiei ki border ka jong ngi? Kaba kongsan, ha por ngi ïoh jylla ki don ki jaka kiba ym hap hapoh ka jylla ka jong ngi, tang ba ki don ki briew ka jong ngi kiba shong ki jaka. Lada phi ong ka give and take policy, ka dei hangne. Ki jaka kiba shong ki briew ki jong ngi ai ïa ngi. Ki jaka kiba shong ki briew jong kiwei ai kita. Kata ka dei ka give and take policy. Kam dei ka give and take policy kaban pyrkhat na ka bynta ka jingmyntoi shimet lane na ka bynta ka business ka jong ngi. Te na ka liang ka jong ngi ngin pynskhem ïa kata. Kaei kaba la pass ka Parliament, ki briew kiba shemphang kiba don hangto, ki member jong ka Parliament, kiei kiba shemphang ki la pass hangto, ngin bud dien ïa kata bad ngin ïai ban ïa kata. Lada ngi kren shaphang ka unemployment lane ka jingbym ïoh kam ïoh jam, ka poi ka por mynta ngi shem ba bun, ngi ïaid ki ïing ba bun kiba nang ba stad, la pass BA, la pass MA, ai seh kano kano kam, ïarap seh, ai da kam peon ruh long. Kaei ka jingbakla jong ngi hangne? Kaei ka jingbakla ka jong ngi ka long beit kane kawei. Ngim ai ïa kata ka jingnang ka jingstad kaba ki khynnah ka jong ngi kin long kiba khreh lypa ban ïaid sha kano ka kam. Lane ngi ong kata ka vocational training. Ynda la lait na kawei ka klas sha kawei ka klas, ka mut ki tip bad ki ïoh ïa ka jinghikai kumno ban ïeng ha la ki kjat ka jong. Kane ka jingbym ïoh kam ïoh jam ka wanrah ïa kaei? Ka wanrah ïa ka resentment, ka wanrah ïa ka jingdom jong ki samla ka jong ngi. Mynta ki don shiliang kiba la nang la stad ha, ki don shiliang ki bym kot ka jingnang jingstad ka jong ki. Ngi khleh lang kine ar, ka dang mih ar sha ki jingeh, ki jingshitom. Ka dei ban peit, ban peit da ka jingsngewthuh bad da ka jingshai. Kumno ngi lah ban wanrah ïa ka jingsuk, ïa kata ka jingkyrmen bad ïa kata ka jingpynbeit ïa kum kine ki jait samla. Kiba ha kajuh ka por na shane shiliang don drugs. Uba ki longïing kiba ngat, tang iwei ba ngat, ngi tip, ngi trei hapoh hospital baroh shi katta ngi tip katno ngut kiba ngat bad katno ngut, katno tylli ki longïing ki para ki jong. Ki dorbar shnong ki trei, ki samla shnong ki trei. Hynrei ka jingeh ka jong ngi kam dei kito kiba die to drugs lane kiba kyrni. Ka jingeh ka jong ngi ka long ïa ka supply ba ka wan. Balei ngim lah ban sangeh, pynsangeh ïa kane ka supply ba kan poi sha ki khynnah ki jong ngi? Balei ngim lah ïa kane? Lada ngi trei lang, ngi pynduh ïa kane ka supply, ka mut ïa kine kiwei kiba kyrni ngin sa ïa pyrkhat ha kajuh ka por kumno ba ngin pynjam ïa ki. Ngi trei hapoh hospital, ki wan hapoh hospital ki jong ngi kiba bun, ngi ai ïa kata ka treatment, ka kham suk ïa ngi ban treat ïa kito kiba kyrni ha u drugs, ngi ong baroh shi katta drug addicts. Hapoh hospital man ïa ki alcohol addicts. Ka kham jem kloi, tang ba ki leit liat shi leit liat pat ha une namar ba ka supply ka don beit shabar. Bad kine kiba supply, kiba die, ki tan ki khring beit ïa ki. Balei ngim lah ban pynduh ïa kine? Ngi ngeit skhem ba ka UDP, lane nga poi ha ka bor, ngin trei bad ngin pynduh ïa kane ka supply. Ha kajuh ka por ruh, ïa ka unemployment, ngan shu ong kawei, ngan shu ai tang kawei ka jingpynshai, age relaxation. Ha por ba ki wanrah ïa ka age relaxation sha ka 37 snem, nga long nga kum u joint director, nga dei nga long kum u director, naduh deputy director jong ka health, ngan ïathuh ïa phi hangne ba ïa kane ka age relaxation la leh nyngkong hapoh health department. Ha kato ka por ba ngi don ngi hangto, ba ngi i ba kiba bun ki doktor, kiba bun ki nurse, ki la parat ïa ka rta bad kim lah shuh ban ïoh kam ïoh jam katba ngi dang donkam ïa ki. Bad ïa kane la leh shuwa 5 snem shuwa. Ha ka por ka Congress government, ka pan ka jingmut na ngi, ka pan ka jingmut na ka association ka jong ngi ba ngi don ha kato ka por. Bad ha kato ka por, immediately ka por Doctor Mukul Sangma ngi ïakren bor kane, u ong ba kane ka jingai jingmut jong phi ka dei kaba bha tam. Bad ïa ki nurse ngi kyntiew sha ka 37 snem, ïa ki doktor sha ka 41 snem. Te kata ka daw kane ka age relaxation ka la long shuwa. Bad ha por kane ka government ka wan mynta kane ka kylli ïa ngi hangno ka jylla ba ka la don kane ka age relaxation sha ka 37 snem. Wat shuwa kane ka jylla hangno, ïa ka Assam, ong em, ym dei Assam, in Meghalaya. Ha ka health department ka la don ruh kane ka age relaxation, lah ban leh noh immediately. Bad ki leh. Bad khynnah mynta kiba bun kiba poi ha ka 35 snem, 36 snem, ka jingkyrmen bad ka jingkyrmen. Hooid, ki kam government ki duna. Hynrei ka dei ka thong ka jong ngi ban peit ba haba ngi ai lane haba ngi create ïa ki kam ki jam, ngi dei ban leh ha kata ka rukom katkum ka financial standing ka jong ngi kum ka jylla. Bad katba ngi dang lah ban ïoh bun, create bun, kan pynwanrah ïa ka jingbha. Lada ngim lah ïa kata, ka mut kaei kaba ngi dei ban leh ka long ba ïa kine ki kam ki jam kiba wan na ki central government kiba don hangne, ki kam ki jam kiba don na ki company kiba pher bapher, ngi dei ban trei shitom ba ka reservation ka jong ha kine ki office, ha kine ki company kiba don hangne ka dei ban dei beit 100 ha ka 100 ïa ki trai nongshong shnong ki jong ngi. Bad kane kan ease ïa kata ka unemployment. Education. Ka pule ka puthi, ngan ai tang iwei i nuksa. Balei ha kane ka juk kaba mynta ki khynnah kiba kwah ban leit pule computer kim lah ban leit pule computer namar ka fees, namar ka computer ka don la ka jong. Bad kiba bun na ki kim lah ban siew ïa kane. Te na ka liang ka jong ngi ngi kyrmen, ngi ngeit skhem ba ïa kane ka computer fees ngi dei ban pyllait bad ka dei ban dei beit one single fee for all subjects. Na bynta ka education. Bad ha ka education ngim kren tang ïa ka pule puthi tang na bynta ki khynnah, ïa ki nonghikai. Ki ad hoc schools ban increase ïa ka grant. Ïa ki nonghikai kiba la retire dei ban ai ka pension ïa ki. Bad kawei kaba kongsan eh ba dei ban ithuh ïa ki nonghikai kum ki nonghikai. Ngi dei ban ong ba haba phi dei babu lane haba phi dei i miss ba phi ong hapoh skul, kata ka burom ka dei ban long katkum kaba phi khot. Kata ka dei kaba kongsan eh. Ha ka education ka jong ngi, ngi don ki khynnah ka jong ngi kiba bun bah, kiba la nang, kiba la stad, kiba lah ban kot bad kiwei pat ki jaitbynriew. Hynrei ngi dei ban nang tang kumno ban ai ka training ïa ki. Ngi dei ban nang, nga ïaroh ïa kawei na kine ki kynhun seng bhalang ka jong ngi ka KSU, ka sponsor ïa ki khynnah ki jong ngi ban ïa pule IAS namar ki don ka jingsngewkhia. Ïa shalom shaneng, ki pan ïa ka jingmut bad ki wanrah ïa kane ka rai. Ngin sponsor ïa ki briew, ïa ki khynnah ban leit pule IAS. Na ka liang ka government lei lei, da ngi poi sha ka bor, ngin lada ki sponsor saw ngut, ngi dei ban sponsor ma ngi 10 ngut shaneng, khnang ba kin lah ban poi ïa kita ki skul kiba bit kiba biang, kiban ai training ïa ki ba kin poi sha ka thong, ba ngin don ki officers la ki jong ba dei na kane ka jylla. Kata kaba kongsan eh. Ki Scott School, man ka por change kine ki Scott School. Ngi shem ba ïa kine ki Scott School kam dei ki kot kiba la ai jingmut da ki nonghikai lane da ki academicians. Kine ki kot ki long publisher base. Na kawei ka snem sha kawei ka snem phi pynkylla ïa kine ki chapter, phi add iwei chapter. Ki khynnah kiba pule ki hap thied da kiwei. Ki kot kim lah ban pyndonkam da ki kot kiba ki hynmen lane ïa ki paralok ki jong ki ba ki pyndonkam ha ki klas. Ki hap thied, ki thied. Ta ka daw kiba pule, kiba duk, kiba shitom, kiba shem shitom ha ka constituency ka jong ngi, ki hap wad ka jingïarap. Nangno kan wan kata ka jingïarap? Da dei ba la trei bha san snem, kan ym don kata ka jingpan jingïarap nangno nangno ruh. Kan ym don kata ka jinghap ban ai ïano ïano ruh. Bad kawei ba ngi ai, ngi ïarap ïa ki briew ki jong ngi, ka dei ba ngi don ka jingkit, ka jingsngewkhia. Ym dei ba ngi shu ai mata matei kumto. Ym dei ba ngi shu ai rumar rutit. Ka comfort kaba nga dei ban ïoh ma nga na ka pisa la jong, nga ai noh sha ki. Ngi ai noh sha ki, ngi ïarap ïa ki. Hynrei lada dei ba ka performance ka dei baroh shi katta, ka achievement ka long shajrong, ka mut ym donkam jingïarap. Ngin ym ïoh hi ma ngi ka lad ban jingïarap, ban ai jingïarap. Ngi ngeit skhem, ba nga ngeit skhem na lade ba lada nga poi sha ka thong, lada nga shah jied kum u MLA, ngin peit ba kine ki ïing ngi dei ban wanrah ïa ka jingkyrmen bad ka jingkyrmen ïa ki na dong sha dong. Kaba khadduh ba ngan kren hangne kan wan lang ka reservation policy bad ka sports and youth policy. Reservation policy ka wan balei? Ka dei ka jingïasngewthuh lang jong ki leaders na baroh ar. Mynta ki ir shi ir ïa ka reservation policy. Ngi ïoh 85%. Ym don hangno hangno. Pynkhih ir shi ir, ir shi ir. Ka pynlong ïa kiwei pat ki jaitbynriew ba kin tieng. Ka pynlong ba ïa kiwei ki jaitbynriew ban wad ki lynti, lad ki lynti kumno ban ïada ïa lade. Ka product ka dei kaei? Nil product. Ka by product, roster system. Hangta, kynshem ba lada phi ktah ïa kane ka reservation policy kaba dei tang ka notification, kan poi sha ka jynjar, ka shitom jong kawei ka liang jong kane ka jylla. Ngi donkam ban wanrah ka real reservation policy kaba pass da ka assembly. Hangne ka ngin ïathir, hangne ka ngin ïatai kaei kaba bha tam na ka bynta ka jylla ka jong ngi. Hynrei kane kaba la don baroh shi katta mynta, phi tang pynkhih bakla mynta, kaba phi la poi sha khla. Kaei kaba leh mynta baroh shi katta, ngi advertise ki post, ngi ong ki indigenous people of the state of Meghalaya. Lada ngi pynïaleh ki exam, peit kino kino ki result. 55% ki dei ki Khasi Jaiñtia kiba pass. La ïoh lypa 55%. Namar ki jong ngi ki la long shakhmat, ngim donkam ban ong ei halor kata. Ta ka daw wat kata kulmar ïa ka reservation policy. Khlem da sngewthuh bha namar ïoh sngewrai ka jingjar. Kumba long ka roster mynta ki leit sha court. Ka mih ka versus. Ka mih ka jingeh. Sports, tang kawei ngan ong. Kaei ka policy jong kane ka government mynta, bad kaei kaba ki leh na ka liang jong Chief Minister. Ngi don kawei ka stadium ha Polo, ngi don ka indoor stadium kawei kaba don hapoh Lachumiere hynrei. Ba ngi ong ka Tirot Sing Indoor Stadium, ngi don katu. Baroh tylli ha kajuh ka por pynpra. Shano ki khynnah jong ngi ki leh ka, shu pyrkhat shuwa tang kata ka practical aspect. Ki pynïaleh ïa ka North East Games, shano ki pynïaleh? Kaei ka jingïohnong? Tang ban ka don ka proper planning ruh kam don. Lada phim don ka proper planning na bynta ka sports, kumno phin poi shakhmat? Kumno phin kyntiew shajrong ïa ka kam ïalehkai? Ïa ki youths ki jong ngi, ki vocational, ka mut ha kane ngi dei ban train ïa ki khynnah ki jong ngi, ki khamtam kiba shyrkhei, kiba shyrkhei ïa ka sport. Ba na ka sport kan dei ka jingkamai na bynta ka jong ki. Ba kin leh, ba ngin ai ïa kata ka jingïarap ba kan long ba ka lad jingkamai ïa ki, kan dei ka salary na bynta ka jong ki. Lada u Ronaldo u lah ban ïoh haduh 20 billion, lane 20 billion shi snem. Balei kan leh ïa ngi? Lada ngi don kita ki policy, ïoh biang ngin wanrah ïa kita ki policy na bynta ki khynnah kiba nang, kiba don ka sap ïalehkai hapdeng jong ngi. Covid. Kane kawei ngan ong. Ex gratia payment 50,000 ka dei na ka state government. Kaba ai hi ka state government namar ka shem jynjar ba ïa kane ka 4 lak kaba ai ka central government, ki don ki form kiba bun bha. Ngi donkam ban ai jingïarap shibun ha katu ka por. Kaei kiba ki pan advice, ngi ong ai ki khyndiat at least ka pisa kaba ki donkam. Ki wanrah ïa katu ka ex gratia kaba long immediate. Shu apply bad na DC, ki ïoh ïa katu ka 50,000. Ka 4 lakh ka dei jong ka central government. Phi hap ban ïaid bun ki kyndon nangtu namar ka siew ïa ka central government. Kam don kano kano ka jingjah klop. Bad phim lah ban pynjah klop ïa ka pisa jong ka central government. Lada ha u September phi ong nga ïoh ka information ka dei 76 crores. Hapdeng September haduh January ba ki apply kata, ïoh lehse ka Government of India ka la release. Ha por phi apply ka RTI ka dei ha u January ka la pyni 119 crore. Ta ka daw u Deputy Chief Minister u sa ong balei phim pan na ngi? Phin pan na ngi ruh phin ïoh. Ngi ïathuh hok. Phi pan ïa ki information na ngi, katno phi pynlut, ngi ong sha 248 crore tam. Ngi ai in black and white. Ngi ai kaei ngi thied, kaei ngi pynlut, ntu kaba pynlut bun ka dei na bynta ka jingsiew tulop ïa ki khynnah kiba ngi ai kam ha tu ka por. Yoga kam ba jong phi ka nang ïaid shakhmat. Ka wan uwei u khynnah ïa office jong nga, la pass master's degree, u ïap u kpa por ka dang shong class 6. Ka kmie jong ka ka die waidong hangtei hapoh Raj Bhavan. Ka khun ka ong ïa ka kmie, mei ngan shong noh bad phi hapoh dukan, ka kmie ka ong em khun, leit pule, pass, nga nga dei ba bieit. Ynda phi la dep ta jingpule jong phi, phin sa ïoh kam, ngan sa shong suk ma nga kata ka por. Ka pass master degree kata ka khun. 5 snem ka shong khlem kam, bad ka wan pan kam na nga. Tang ka mynsiem jong kata ka kmie, ka la khmih lynti ba ngan trei shitom na kata ka khun, bad kan sa pynsuk pat ka kam. Ïa u khynnah pass engineering na poh Bangalore, kwah wan trei noh sha shnong la jong, leit trei kum first class contractor, ïoh tulop 5000. Phone ïa ki paralok jong u ba pass lang shapoh Bangalore, trei company ïoh shi lak shi bnai. Inferiority complex ka wan na samla jong ngi. Kane ka dei ka Meghalaya jong ngi mynta. Bad ka sa nang jot Kan nang ïaid ki snem. Ka wan ka khynnah samla ka ïing jong nga ba pass PhD degree. Ka ong ïa nga, sir, pynïoh sa ïa nga tang i kam cleaner. Nga ong phi kren beit. Nga ong ka jingpass phi ba la kham palat na jong nga, phi pan ka kam cleaner, ka ong ngeit ïa nga sir, phi da i kam cleaner ngan trei hok. Tang ban shu ym duh jingkyrmen ka bapli khynnah, nga ong to bud ka bud application sa peit. Ka khlem application jong ka, ka khlem thoh ïa ka kyrteng doctor. Nga ong ba ka khot ïa ka, nga ong balei phim thoh doctor, phi la dei PhD degree. Ka ong em sir, nga lehraiñ. Tang mynta ïa u shu mih pule. This is Meghalaya. Kane ka Meghalaya jong ngi mynta. Nga leit peit ïa khynnah 6 snem ba la rta bapli hangtei hapoh Ganesh Das Hospital. Arti ïa u la thiah to. Nga kren ïa ka kmie. Ka kmie ka ong ba ym pat lah ban leh ka CT scan, nga ong leh hapoh Ganesh Das Hospital, ne ka sorkar, ka dei ka hospital sorkar, ka phi ïoh ei. Ka kmie ka ong em sir, ngi ki ong don CT scan, ngam dei leh private, private hospital ki charge 5000, 6000, ngam don pisa. Kata ka dei ka healthcare hangne hapoh Shillong City. Sa mutdur ma phi, kaei ka healthcare kaba don hapoh ki district headquarter, hapoh ki PHC jong ngi. Bad ngi kob ïa kata ka healthcare jong ngi kaba la poi sha ki nongpyndonkam ngi ba khoit. Kata ka dei ka healthcare hangne hapoh Shillong jong ngi. Nga leit kai ïa kawei ka kmie hadien u khlad u lok, san ngut ki khun, dang shu lait matric tang kawei ka khun nyngkong. Nga kren ïa ki khun lai ngut, ong sa khlem leit skul shuh. Ma ngam lah shuh. Bad nga ong ïa ka tang kawei. Nga ong da dei ba phi don ha ki state ba ka synshar ka BJP, phim don kam ban khuslai ïa ka bai skul jong ki khun ki jong phi. Education ka jong ngi ha kaba nga la shang ïa ka Meghalaya baroh kawei, nga la ïohi ïa ki jaka kiba nga trai ma phi, phim pat tip tang ka kyrteng ruh. Nga la ïohi ki skul jong ngi ki long kumno hangto. Bad ka sorkar, bad central government ka la pyrkhat ba ngi la biang ki skul, bad ka sa sponsor na bynta ki skul jong ngi, na bynta ki toilet. Na la dep ki toilet, ki khynnah skul ki dang ong, dang lah ban shong hapoh toilet ïa ka ban shong hapoh kamra skul. Kata ka dei ka skul ki jong ngi. 5 tarik November, peit ka khubor in Shillong Times, in sa ïohi ki skul ba don hapoh Garo Hills. Education ngi kren. Ngi kren tang ïa IIM. First of all, education, basic education. Lada ngim lah ban pynkiew ka basic education, mynta ba ngin peit ki IIT, ki IIM. Ban hangto nang nai phi, ban wan hangto, ki dei mano. Leit hapoh IIM hangtei, sa peit. Iwei ar ngut lada ki ïoh ki khun ki jong ngi, te mut ki dei kiba la don bok palat. Hynrei ki dei baroh ba wan hangto ki dei ba kut na shabar suda. Ngam don jingkhot ïa ïa jingdon dei dei IIM ne. Hynrei nga ong lada ka basic education jong ngi kam pat biang, balei ngin ïa peit ïa kata ka IIT ka IIM. Ba phi la kylli balei kane ka long ka state jong ngi, lada kiwei kiwei ki ïa shakhmat ka bun ki liang. Balei? Tang kawei ka daw. Kaba mih ha kor khubor man ka sngi ba kata ka dei ka corruption, ka jingbamsap. Ka industry jong ka education, ka industry jong healthcare, ka industry employment, baroh ngi long ha trai duh. Ym don shuh, ngi tam ngi ha ka education, ngi tam ngi ïa ngi, ka kham trai jong ngi ka Arunachal, ngi long kham hajrong jong Arunachal ngi ïa eh. Hynrei man ki liang ngi long ha trai duh. Hynrei tang kawei ngi long number one, ka dei ka corruption. India baroh kawei, Meghalaya is considered ba ka dei kawei ka state kaba long most corrupted. Ngi dei ban lehraiñ ïa lade. Hato phi duh ma phi ba phi hap shim ïa ka pop? Kito ki na jrong. Kito kita kiba hapoh high level. Bad ka pop haba ma nga ma phi. Nga ïohi ba ki party ki mih manifesto ban pynmih 3 lak ki kam. Don uwei ka party lei ong 5 lak ki kam. Nga kylli tang iwei i jingkylli. 5 snem mynta 6000 tylli ki spah ki vacancy hapoh ki government department bapher bapher phi khlem lah ban pyndap. Kita ki sanction post phi khlem lah pyndap kita. Ne phi pynmih ïa ka 5 lak kam ïa kane ba don mynta phi pat lah pyndap. Kan hap na ka bynta ka bneng. Kita ki 5 lak tylli ki post, ki 3 lak tylli ki post. Ba tang kine ba 6000 tylli ba dei sanction post phi lah pyndap. Lada phi donkam weng noh ïa ki sanction post. Hynrei em, phim weng. Namar balei? Ba phi donkam ïa ki post. Bad phi leh kumno ban pyndap ïa kito? Phi leh ïa ki casual, kiba phi save 12000, 15000. Ba kata ka dei ka exploitation. Namar phi pynlong ïa ki khun samla jong ngi ban trei ïa ka kam kaba phi dei ban ïoh 40, 50000. Ba phim don pisa, phi pyndonkam ne bakla ba phi exploit ïa ki, da ba siew ïa ki kum ki casual labour. Phi siew ïa ki kum ki casual worker. Kaba ki trei pat ïa ka trei jong full time. Lada phim donkam ïa ki post, weng noh, em, ka government kam leh kumta. Sa katno kane ka state ka jong ngi kan ïaid lyngba kine kiei baroh. Ki don kiba interview ïa nga ki ong Meghalaya ka dei ka state kaba la khynnah 50 snem ka rta. Nga ong no. Nga ong em, ka state ka jong ngi kam dei shuh ba la khynnah 50 snem. Nga la ïohi ki state, nga la study ki state bapher bapher, ki ri bapher bapher, ba hapoh 50 snem ki long na ka state kaba duk, ba ki dei kiwei ki state kiba riewspah tam mynta. 50 snem kam dei kaei kaba lyngkot lada phi trei bha. Tang ka daw nga sa ong, ïa kane ka state ka jong ngi lada kam wan ban synshar ka BJP, ngan ong ïa nga phi, la kut ban ïoh hadien 10 snem, 15 snem, ynda ngi la poi haduh kata tynrai kaba ngim lah shuh ban kiew ha kata ka por ngi babe. Ïoh la dei palat. Nga ïakren, nga kynduh ïa iwei ka khynnah kaba trei mynta hapoh Baroda, ka khynnah samla, 15 snem ka don hapoh Baroda, hapoh Gujarat hangtei, ka ong kumno? Ka ong sir, nga la shong hangtei hapoh Baroda la 15 snem, nga pule hangto, nga la trei snem hangto, bad nga la ïohi kumno ba ka Gujarat ka kiew hadien ba u long Chief Minister u Narendra Modi. Nga ong ïa ka, nga ong balei phim wan phi noh sha shnong la jong ban wan trei? Ka ong sir, ha Shillong kim nym lah ban siew ïa ka tulop kaba nga ïoh shatei. Kata ka dei ka development. Kata ka dei ka khun samla jong ngi ki donkam mynta. Kam dei ban shu kut tang ka jingthoh. Ka BJP ka la prove ha man ki state. Phim lah leh ba man ki state ba ka synshar ka BJP ka development ka don. Ym donkam ïa phi ban leit sha UP, ym donkam ïa phi ban leit Gujarat. Leit nangne, leit mynta hapoh Guwahati nangtei sa peit. Ki khun samla jong ngi mynta ki la hiar na Guwahati ban leit trei. Kajuh ka khynnah kaba wan pan kam ïa nga 6 bnai mynshuwa, kaba ïathuh ïa nga ba ka ïoh tulop 3000 shi bnai hapoh Laitumkhrah wei ka company. Nga ong, nga kylli ïa ka, nga ong balei phi trei ba phi ïoh 3000? Ka ong sir, lehraiñ sir ban shong ïing, ki nongnuit ki para marjan. Wat la ma ka kmie, ka kmie ka ong no, ka ong sir, 20 tarik bai kali nga hap ai pyndap ma nga. Tangba ka khun samla bapli ka lehraiñ ban shong ha ïing namar balei ba ha por ba ka pass master degree la ïa bam ja, la ïa khwai, la ïa khot ki para marjan. La shu sarong kata ka jingpass master degree. Bad hadien tu kam ïoh kam, khadduh khadwai ka ïoh wei company ka trei hangtei 3000 tyngka ka ïoh. Tang bai kali kam dap. Kajuh ka khynnah ka wan kynduh ïa nga. La trei mynta hapoh Guwahati. Ka trei mynta kajuh ka kam ka trei hangne hapoh Shillong. Hangtei ka ïoh 25,000. Bad ka wan kynduh ïa nga. Ka ong sir, mynta la don sha Guwahati. Hato ngi lah ban leh hapoh state jong ngi kata? Lada ngi dang ïaid synshar ïa state jong ngi kum ngi synshar mynta, nga trai na ka 3000 ka shai ïoh 1500 ïoh tulop. Kata ka dei ka state jong Meghalaya kaba ngi kren, ka dei kata ka state ba tip briew tip Blei, kata ka state kaba ngi shu sarong. Ngi ki party baroh khoit pynmih lei ki jong jong manifesto ba ngin leh kumta, ngin leh kumta. Ba Ba teng teng nga shu ïohi ngi ïohi manifesto ngi ïohi shu cut paste, mar 2018 ruh ki kren kajuh, mynta ruh ki kren kajuh. 2018 ki kren ka medical college, mynta ruh ki kren kajuh. Shuwa ka election, shuwa ba ngi declare ïa ka election, ngi ïohi ka jingïamareh, ngi ïohi ïa plie ban inaugurate. Nga ong balei phi inaugurate, san snem 2018 balei phi inaugurate. Balei phim mih ka foundation stone 2018, ban mynta balei phi inaugurate ïa ka ba la mih tang ka building. Phi buh ma nongrim mynta, ym tip lashai ka mih shaei. Medical college ngi nga trai ka dei kaba siem ba saw la dep plie ka medical college ngi ma nongrim haduh mynta ba i tang ma nongrim. Nga trai te ngi dang don shuh nga trai. Kaba ngi i tang medical college ngi. Katba Assam, the target is mynta ka dei ba kin pynmih medical college man ka district. They have the Photli Medical College mynta ka target ka jong ki ka dei ban plie medical college man ka district. Kaba ngi tang kawei ngi pat ïohi. Lada dei ba ym don NEIGRIHMS ne, te ka mut ngin dei ka state kaba tang ka state Meghalaya bym don medical college. Shu don bok ka dei NEIGRIHMS te. Ngi ki manifesto kiba ki kren bun ki ki ba to tip ba ka state Meghalaya kumba ki ong te phareng ka dei ka revenue deficit state. Ka state kaba ym dap tang i jingdonkam la jong ruh kam dap. Nai kren ïa ka development. Nai kren ïa ka 1000, 2000 klur ka development ki promise. Lada ki nonghikai ki hap leit shong da thiah surok da ki taïew. Namar ba ki ïoh ïa ka tulop jong ka government, ka central government, lai bnai ka khlem poi kata ka pisa na central government sha ka state government, bad phim don pisa ban siew, ban ong to ngin nang siew noh na kawei ka bhah, da la poi ka tulop na ka central government sa pyndap. Ïa kata phim don pisa, phi kren ba phin shna kita ki project kita ki hajar klur. Ïa no phi pynbeit. Phi kren ïa ka tourism. Baroh ngi ïa sngewsih tang tourism, tourism, tourism. Nga ong ïa phi ki briew jong ngi ym don ba kamai na tourism. Ba kamai tourism mynta u dei na pok Guwahati, nong Guwahati dei ba kamai ïa tourism ka jong ngi. Namar balei? Ngim don airport, ngim don kano kano ka rukom ba kin wan ki tourist hangne, wan pok Guwahati, five star, un sah pok Guwahati, five star hotel un sah pok Guwahati, ka ryngkat bad ka bai hotel hangne pok Police Bazar, kam dei five, kaba dei two star ne three star. U dang lah ba sah five star hotel ki pok Guwahati. U shim ka kali, nong Assam, dang step kiew, dei sha Sohra. Pynjaboh ïa ka Sohra, bret plastik ïa itu, janmiet u la leit phai sha pok Guwahati. Namar balei, un sah leh ïa u hynne, un don ïa u hynne, ïa u jinglah khang. Un rung shane shapoh sor jong ngi, na Umshyrpi un rung shane shapoh sor jong ngi, kan shim por ïa u 2 kynta. Tang tourist ba bieit un wan shah sah hangne. Nangta u leit direct sha Guwahati. Namar balei, namar ka la bun ki pok Guwahati. Ka nong ki tourism jong ngi, ym don ba kamai, kamai tu nong Guwahati state. Te ym donkam ban ïakren ïa tourism. If kane ka dei, lada ka dei kane ka tourism policy ba kata ka state government jong ngi ka kren, it is a failed tourism policy, nga ong. Lada ngim lah ban develop ka tourism jong ngi kaba ki lah ban plie lad plie lynti ki khun samla jong ngi ba kin ïoh kam ïoh jam, te sa kaei pat ngin ïakren? Government kam sorkar la kut. Saturated. Bad ka state kaba bun palat ka kam sorkar ruh ka dei ka state hi kaba progress. Ka state hi kaba progress hi kam bun hi kam sorkar. Khadduh khadbah, phin leh kaei kaei ruh, phin hap hi ban depend ha ka central government. Ïa kata, ym lah hi ban kren kumwei pat, bad nga trai phi ruh phi sngewthuh ïa kata. Te lada ka long kumta, te donkam aïu shuh ban ïakren na kiwei kiwei party. Ym lah dei mo ka por ngi ba ngin kylla noh. Katba ngi kynduh nga ki briew ki ong no, ki ong ba ka tang we want a change. Nga shu ong tang ngi ruh, ong you be the change. Lada phi don phi, phi sngew kumta, te phi phi long tang change. Phin change na kaei? Ki phew snem mynta ki la jied ki party baroh khoit. Ka khlem treikam. Tang kawei ba phin pat leh, ka long ba phin pat jied ïa ka BJP. Bad ngan ong ïa phi, lada phi jied ïa ka BJP mynta shisien, khynnah mynta hangne, 2028, nga trai ym don shuh ban kyrngah kumwei pat. Ka jingeh ka long mynta ka kynti ba shisien. Lada phi bakla mynta ka kynti shisien, nga trai phin regret. Bad phin sa babe ha kawei ka sngi, bad to ai ba ki khun ki kti jong phi, ki ksiew jong phi kin ym ong ïa phi, mei pa, mei dad, pa dad, ba phi khlem vote ma phi ka BJP, na kata ka daw Guwahati ka develop haduh katte katba ngi hangne hapoh Shillong la long nongkyndong. To ai ba kin ym babe bad ai ba kin ym kren kumta ïa phi. Balei? Namar ba phi refuse ba phin vote ïa ka BJP. Ngi kren ïa ka reservation policy. Nga trai ka advertisement kaba mih nyngkong eh ka dei kumno? Advertisement ka mih ba 11 tylli ki post LD ki lait hapoh High Court, khyndai tylli na bynta u Garo, lai tylli na bynta u Khasi. Te ngam tip kata reservation policy ïa ngi kren. Ngi pynïap da lade da lade. Ha office nga ba nga trei khadduh, ki ministerial staff jong ngi ba don hangto ki dei ki Khasi suda. 15 snem, 20 snem da lait kam ha department jong nga, ym don Khasi ruh ba ïoh, yn hap dei u Garo, ban hap pyndap ïa kata ka quota ka jong ki. Te ngam tip reservation policy ïa u ba ngi kwah ban pynkylla, namar mynta ngi la pynjot da lade ïa lade. Sngewsih lada ki khun samla jong ngi ki ong ba shuwa ba ngin thep kam sorkar, ki ong kumno, ki ong ba ngi thait sa ban thep kam sorkar namar la tip la dep thung lypa. Balei? Ba ngim don kata ka transparent recruitment policy. Ba kata kawei ka dei department ba don transparent recruitment policy ka dei ka police department. Ba nga nud long ïa phi lada phi dei hok ba phi ban ïoh ka police department phin ïoh beit. Haduh kata, ba kata transparent recruitment policy ka pynrong ka police department kam dei ba leh ki politician, kim dei ba leh ki MLA, ki dei ba leh uwei DGP ba wan napoh South India, na te ba ong ba ym long ban leh, ban leh ka rukom ban leh recruitment jong ngi, phi hap ban transparent recruitment policy. Nga ong ïa phi lada nga jop nga lashai, the first thing nga dei ba transparent recruitment policy ha man ki department. All departments ka dei transparent recruitment policy. Ba ki khun samla jong ngi hapdeng ba ki thep ïa ka application kin sngewthuh ba ngan hap ban shitom, ba ngan khreh khnang ba ngan lah ban jop. Kumba ki long hapdeng ba ki thep ka central government department, kata ka juh ki dei ban long state government. Hynrei mynta bun khun samla jong ngi ym tip lada ka long ne ym long kata. Hynrei bun hi ki tymmen namar balei ba ki sngewsih, namar balei ba ki sngew ba ynda thep kata ka application la shu thep tang shu dep rukom. Ka manifesto jong ka BJP hi ka la kren shai. Manifesto jong ki ka nyngkong eh ka dei ba ngin rah ïa ka Seventh Pay Commission ha ka state ka jong ngi. Ka dang tang ngi leh ka Fifth Pay Commission ha ka state ka jong ngi. Nga dei central government employee, nga don kiwei colleagues, mynshuwa ba nga long SP, nga long SP Shillong, kiwei colleagues kiba long SP. Namar ba nga draw ïa ka central pay scale, ka tulop la mar ar shah, mar double. That is why mynta ngi rah ka Seventh Pay Commission hangne. Phi lah ban ong ngim dei treikam sorkar ba ngi trei bylla. Hynrei kan ïarap ïa phi. Kan ïarap ïa phi kano kano ka liang. Ka lah ban dei ki don kitu ba trei shakri ïing briew ne ki trei nong ne ki trei ei. Ha kata ka por ba mih ka Seventh Pay Commission phi lah ban ong ki trai jong phi. Kong, phi lah ban kiew tulop jong nga. Bad kumta ter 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 ter. Namar balei? Ba kan benefit ki briew jong ngi hi, bad baroh ter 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 ban depend ha ki. Bad nyngkong eh ka BJP vision document jong ka BJP ka ong kumno? Ngin pynlong ïa ka special task force ban investigate all corruption cases. Ym dei tang ma nga ba ong corruption case. Mano ba ong? High Court of Meghalaya ba don burom. Ha kaba ka ai ka order ba yn buh noh da ki CRP, Central Government, Central Police Forces, ban stop noh ïa kane illegal transportation of coal bad illegal mining of coal. Kam shaniah shuh ka state police jong ngi. Ym pat ju jia mynno mynno hapoh India ba ka High Court ka intervene, ka ong ba em, aiti noh ha ka Central Forces, namar ngim shaniah shuh. Ym dei ba ka kren ma nga, ym dei ba kren ki media, kren ka High Court of Meghalaya. Bad ka High Court Meghalaya kam nym kren khlem da don ki nuksa. Tang ïa ki tieng ngan sa kren biang shibit hadien 5 minit, ngan kylla ai por biang. Khublei shibun. Paralok ba ïeit, direct sha ka point. Kata ka dei ka common platform ba la ai ïa ngi ban pdiang lut ïa ki subject. Ka jingkyrduh kam kyrduh jam, unemployment. Ngan kren beit direct tang kane. Ka jingbym salia jong kane ka sorkar kaba mynta. Wat tang ïa kito ki vacancy post kiba lait, ki bym duna shuh 2000. Haduh mynta ka khlem lah ban thep ban pyndap ïa ki. Bri kong. Kane ka sorkar baroh 5 snem. Kaba ar, ka la bun beit tang ka thung da ki consultancy kiba wanrah nabar. Shano ki khun samla jong ngi kiba la nang la stad, kiba la wan pule na shabar, ngi don bha, ki don highly qualified. Ki don ki khun samla kiba la pass ïa ka MBA, gold medalist, top class. Ki don ki khun samla kiba la pura, kiba la pass ïa ki IT, ki department bapher bapher. Shano kita? Hynrei kiba bun la thung da ki wanrah nabar. On contract basis, crores and crores of rupees la pynlut hangne. Balei phim khot ïa ki jong ngi kiba long qualified? Balei phim advertise? Ka mat dei kata kaba ngi ong ka temporary, lehse kaba ngi lah ban extend biang hadien shi snem. Sa leh, te kane ka la nang at shuh ïa ka jingduh kam duh jam jong ki khun samla. Haduh ba kiba bun ki ong, leh shuh ngin nang pule. Ngin leh shuh ngin nang pule. Lada ngi pass bha lashai ruh ngin ym ïoh ïa ka kam ka jam. Peit mynta wat tang kine kiba la pass ruh kim ïoh ïa ka kam ka jam. Bad kiba ïoh ruh paralok ba ïeit, bad ma ngi ba don hangne, ka qualification kaba ngi pass, ka jingpule kaba ngi pule shitom, bad ka kam kaba ngi ïoh kam ïahlad. Ka tulop kaba rit, bad ka jingthmu jong ka jingpule ka long ban ïakhun ïa ki competitive exam. Em. Nangta MPSC, DSC, bun ki post ba lait kim advertise. Balei? Balei? Ka jingkylli ka long balei? Ba tlot ka sorkar. Balei ba tlot? Namar member of the MPSC bad kiwei kiwei ka la jur eh ka political appointment, klet ïa no ban buh ki briew kiba i bit, kiba i dei ban shong kum ki member hapoh MPSC, khnang ba dei ma ki para member kiban suggest ïa ka Government of Meghalaya what is to be done and what is not to be done. Kata ka dei ba la bun beit da kata ka political appointment kaba shu thung namar ba ngi don ha ka sorkar, ngin jied da ki briew kiba na ka liang ka party jong ngi. Kane ka don ha snem ba, bad khamtam ha kane ka kynti kaba mynta. Nga kwah ban ïathuh. Te ym dei tang kata. Kaba kham sngewsih shuh shuh ka long ba kine ki jaka kin ym lah shuh ban pyndap. Ka election kane ka la wan. Te na ka liang jong ngi kum ka Congress Party ngi kular baroh ki vacancy post kiba lait kiba ki khynnah ma phi, mar ïa wan ngin pyndap bad kan long transparency ruh haba ngi khot ïa ka advertisement lada ban ïakhun ïa kito ki competitive exam. Kata ka dei ka jingkong. Nangta ngi poi shapoh ka education. Ngi kren ïa ka education. Babu, ki dei ka skul, ki khun jong nga ki pass matric kti jong phi. Ka education ha katu ka por ba mynshuwa, naduh ba ngi ïoh ïa ka state, shuwa ba ngi ïoh ïa ka state, khamtam ba ngi ïoh ïa ka state, naduh late Captain A W Sangma, Purno A Sangma, B B Lyngdoh bad kumta ter ter. Education hapoh ka jylla ngi khamtam Shillong ki ong one of the best education hab hangne hapoh Shillong jong ngi. Lada compare bad kiwei ruh ki jingpule hapoh India. One of the best educational hub ka don hapoh Shillong. North East baroh ki wan pule ha Shillong ïa ki khun jong ki. Naduh na Kerala, na Madras, na West Bengal, na kwah ban ïathuh ïa phi, na Bihar, na UP, kiba don ïa ki, ki kpa kiba long IAS lane ki IPS, ki kwah ban rat ïa ki khun hangne namar ka jaka pule ka dei ba best tam Shillong. Mynta, mynta, it has gone to the dog. La poi snem haduh ha trai, ki pynban da ka Bihar bad ka UP ha kaba ïadei bad ka education. Nga hiar. Ka jingkylli ka mih, shano ka sorkar ha kum kane ka por 5 snem? Ka la leh, ki sorkar kiba la leh, kiba la leh. Ka pyrshang. Leh hangne ki la leh, balei nga kylli ïa sorkar? Nga sa shu shu buh, nga don ka daw, namar kane ka dei jingkylli paidbah, ym dei ka jingkylli jong nga u candidate na kane ka 17 North Shillong. Paralok ïa, kata ka dei kaba sngewsih tam eh. Nga kwah ban kylli tang kawei. Ha kane ka sorkar kaba mynta, katno sien u Education Minister Bah Lakmen Rymbui, phi la ïashem bad ki head of department jong education, phi la ïashem bad ki head of department jong ki university, lane jong ki college, lane jong ki school. Bad lada phi la ïashem, kaei ka issue ba la shem ha khmat ban rah biang ïa kane ka system kaba la duh ïa ka, la hiar ïa ka, ban kyntiew biang ïa ka jingkylli ba nyngkong. Hato u Chief Minister u la don mynta ne em ha kum ïa kane ka jingthmu jong phi ba un ong ba ïa kane shisha la dei ban clear biang ïa ka sa shisien? Kata ka dei kaba nga kwah ba kin sa jubab ma ki, namar lyngba kane ka sngi kin sa ïohi ka jingkren baroh. Paralok, lada phi ong ban don pisa, lada phi ong ban don pisa, ngim lah, namar ngim dei ka state kaba long excess of revenue. Nga ong don pisa, balei ym don? Don pisa, mano ba ym don? Shano utu u dewïong ba phi la kit overloaded ha ki trok man ka miet, 400 trok ym duna shi miet. Overloaded, illegal coal transportation kiba ki khot. Balei phim phai ïa ki trok? Balei phim phai? Phai ïa ka pisa na kitu ki overloaded illegal. Phai ïa ki, thep ïa ka sha ka pla tyngka jong sorkar. Dei ba lah, wat ong na. Ngi don ruh ka police department hangne. Bad u Home Minister u dei peit ïa kane ruh, u dei Bah Lahkmen Rymbui. U Home Minister, u Chief Minister, kim lah ban kem ki trok, ki pulit jong phi shano ki ïa. Kata ka jingkylli. Shano ki ïa, Bah Lahkmen Rymbui, ki la dei senior, ki la dei senior. Ki la dei ban sngewthuh ba lada ngam trei ïa ka kam ka party jong nga lashai, kan sa jah burom da la leit sha ka election 2023. Ma phi dei na ka UDP, phi dei na uwei na kiba trei shitom ma. Phi la kem ïa ki trok, eh. Balei phim leh kumba leh u Bah J. Lyngdoh ha ka por u long taxation minister? Mynta ki trok ki ïaid ba kano shaka? Khalar shaka, kharsan shaka, phai shaka. Nga trai. Phin mynjur bad nga, phi don hapoh ka police department. Nga kren na kaba shai. Kiba kren, dei ba kren. Ki trok mynta kiba plie ha ka surok, 12, 14, 15 shaka. How many excess illegal coal you have transported from Shillong, from Jowai, from Tura, from West Khasi to Assam? Like, pynjeng ka front nangto, crores and crores of rupees ngin ïoh ban buh ïa ka fund ha ka sorkar jylla, hangta ngin sa lah ban shna medical college, hangta ngin sa lah ban shna kam shna jam ïa ki unemployed youth, bad kumta ter ter ki development, overall development. Ha ka por ba nga long taxation minister, ngan ong sha phi, ngan shu pynkynmaw. Ki trok ka por ki ïaid tang 6 shaka. 2 shaka shadien shiliang, 2 shaka shadien shiliang, long 4 shaka. Shakhmat kawei kawei long 6 shaka. Ki kit kano ïa ka excess load? 15, 16 metric ton. Ha man la ki point ba don ka taxation department kaba nga bat ma nga ka minister, bad ruh ki check, check with that vehicle, excess loaded, fine. Bad mane fine, 300 metric ton ngi ïoh fine, ngi thep sha pla tyngka jong sorkar. Bad kato ka pisa ka leit sha ka overall development. Ngi plie ki 10 plus 2. Ha ki nongkyndong kyndong ïa star. Khnang ba ki student ba pass matric kim dei shuh ban wan ïa admission shane sha Port Shillong ba ka khapngiah palat bad haduh pynah ban ïa ki ïing shong wai. Plie noh ha kitei ki block headquarter, plie noh ha ki center kiba ka don lypa kito ki skul hangto. Upgrade ïa ki. From class 10 to 11 to 12, ngi plie ïa ki, ngi ai ka lump sum grant ïa ki teachers. Ngi la leh kata. Paralok, ha ka por u Bah Tran Bey u Education Minister. Ngi la leh kata. Te balei kane ka sorkar kam leh kumjuh? Kata ka dei kawei kaba nga kren shaphang ka education. Lada kin jin da la leh, kin jin da la collect ïa ka pisa na kine kiba long overloaded truck, ngin jin da la ïoh ka pisa da ki hajar klur. Bad baroh kine ki jingeh kin ym mih mynta. Nangta ba dei ka Sport and Youth Affairs, nga kwah kren nangta ïa kane, la dei ban encourage ba ïa ki jaka shnong kyndong baroh ki block headquarter la dei ban encourage ban rah noh shatei. Doctor Rahman mynta i ong balei pynpra Ade? Kane ka sorkar kaba leh? Ha? Ka kren pyrkhat ïa ka future jong ki khynnah ba ïa ka? Pyrkhat phi? Kane ka sorkar kaba mynta ka long ka lut khlem ka lut. Ma lah khlem ma lah. Nga khlem kren ïa individual ma. Ma ka kren pa, nga khlem kren ïa ki candidate. Nga kren ïa ka sorkar. Pada Modi ruh hapoh baroh u ong, this is the most corrupted number one Meghalaya ha ka ri India baroh kawei. Mynshuwa sngi ma u ong ka mynta. Amit Shah. Paralok ba ïeit. Sngew myllung ïa kane ka jylla jong ngi, ngi wan sngewdom Home Minister naduh ri India u ong most corrupted number one in India dei Meghalaya. Ym dei Meghalaya, dei sorkar MDA. Wat kano Meghalaya? Ka dei sorkar MDA. Mano ba dei MDA? BJP don lang kumno da lade lade. UDP don lang. HSPDP don lang. PDF don lang. Sa kaei de NPP. Ka dei shnong ka nongïalam kaba ha khlieh duh. Paralok. Nangta ngin ïa nyngkong kot border issue. Wow. 50 snem la ïoh ïa ka state jylla Meghalaya. Dei tang kane ka sorkar kaba khlem rai kaba dur ba dong. Ma dei nga. Kumba this is the best governance with a good governance when compared with the 45 years governance in the past. Mano ba ka dei? Conrad Sangma. Ïa Prestone Tynsong. What good governance? Ba kumno kane ka MDA ka leh. Ïathuh ïa nga. Good governance and corruption? Yes. Good governance ba u dang ïoh pynïaid overloaded kem kem? Yes. Good governance na ka bynta ka law and order ba pyn break down? Yes. Don good governance na ka bynta ka safety and security of the people hapoh ka ri? Nga sngew myllung ïa ki nongïalam. Late Captain W Sangma, Bono Sangma, B B Lyngdoh, Doctor Donkupar Roy, E K Mawlong, J D Rymbai, Bah Darwin Piew, kito ki Chief Minister kiba khlad nga ñiew kyrteng. Ki la long Chief Minister teng, mat ïoh 2 bnai, mat ïoh 1 snem, mat ïoh 2 bnai, mat ïoh 5 snem kumne, tangba ki la shakri ïa ka ri. Phi nud ban ong ba kham lah ngi mynta 5 snem ka mut kane ka MDA ban leh kita ki nongïalam ki khraw pyrkhat ki pynlong jabieng. Oh my God. Wow, wow, wow. Ka raid ka rem don shuh. Long ka ïa Captain Sangma, Prestone Sangma, kitu ki la jia kyrteng kham lah ngi. Na kita ki issue ba buh ba phi ki dorbar shnong, kita dei ban buh ïa ngi ki candidate mynta. Nga ïaroh ïa ki ba buh ba dorbar shnong. Kita dei ban buh. Namar kita ïohi kano ka jingeh jingkynjah ka nongwan ha kane ka jylla ka jong ngi. Nga ïaroh ïa ki ba buh. Te kum candidate ka jong ngi ka shnong Lad Bubung nga kren sha with my little experience. 15 years as minister, 15 years kum MDC, nga la bat ki post bapher bapher, ngam pat ju don ka bun nam shisien ruh jong minister ka. Nga long very strict ïa ki department. Corruption, naduh ka por jong nga ruh, ngam ju shah, ngam don department. Paralok ba ïeit. Te man ka Congress ka ïeng ka nongrim ong. Corruption free government ngin ai ïa ka jylla lada ka party Congress ka wan phai biang ka vote. Bad kan wan phai biang mynta ka sien. Paralok ba ïeit. Nangta border issue. Hangne ruh kane ka sorkar ka ong ban ïa kitai ki sorkar barim lah ma ngi tang 5 snem shong ïa pyndep ïa ka border. La pynduh thiah lut ïa ba shong ha border. Ka jaka la jong ka shuwa ka shu tong pynli ba kine ki ba start. Baroh ka kyndong sha ka bynta ban don ka bynta ini sha wa. Kita kan jai mynta. NPP shu kuma ka dei ka kum ba kren ba Prestone, ka kren ba Prestone ka long bai. Chief Minister. Bad ki don ruh ki myntri jong ka sorkar kajuh. Ki ïa tem lang ïa u team. Jai mynta. Ha Garo Hills, NPP kan hiar sot na ka daw jong border issue. Kan hiar sot na ka daw jong corruption. Nga shu ïathuh ïa phi paidbah ban shane. Phone call man ka sngi ki wan, wat na ki nongthoh khubor. Ba Congress is doing well right now. It may cross 10 or it may reach up to 11 or the 12 seat, but we are informing you, ki ong ïa nga na Garo Hills. Katno ki seat dang ki ba Congress, ba ki jingïaid ka long ba ka TMC te, ym dei shuh bad ka NPP. Balei kine ki issues? U paidbah u mad. Border, Garo ki ong, we will die for our own Garo brothers and sisters. We will not give up so easily. Ba ïa kine ki khyndew ba phi la ai, ngin wanrah sorkar ba thymmai ban wanrah biang ïa kine ki border, ban review biang ïa kine. Paralok ba ïeit, nga kren ngin sakhi, ngin sakhi. Te namar kata nga kwah ban ong hangne ruh ïa kato ka MoU kaba ki sign ma ki, nga kren ba sha, mar ïa wan, ngin wan ïa ka, ngin wan ïa ka, ngin leh beit sha to ki traditional head, ki nongsynshar hima, ki nongsynshar shnong, ngin khot ïa ki, ngin ïa peit ïa kaei kaba bha tam bad kumno ban leh. Nangta ka jingïap jong ki san ngut hangtai hapoh Mukroh, ka dei na ka border, eh? Yes. U Chief Minister jong ka Assam kumno? U ong kato ka jingïasiat ka dei self defense. Who said self defense? Lada ym dei ba me dei paidbah ban leit seng ïa kito na ka jaka ba ka shah. Seh hapoh, ngam tip, nga tharai la jah klet ki mynsiem jong san ngut. Kata ka dei ka jingïa kaba ki paidbah ha Jaintia Hills kin mad. Nangta ka daw hangtai ka Congress kan sa jop mynsiem. Paralok ba ïeit, nangta nga kwah ban ong ba kane ka jingduh ïa kane ka 8000 square kilometer tam ka jaka jong Meghalaya kaba la leit sha Assam, ïa kane ngin review biang mar ïa wan ka party. Ba dei ma phi ki paidbah nongthep vote ba phin sngewbha khapbrip ki khmat. Khapbrip ki khmat. Wat nym tieng ban kyrshan Congress. Ai ba ki MLA na Congress ka mih, ki mih ma ki, ka party ka dang im, ki nongkyrshan ka dang don. Ki bym mih wei ar ngut ki GST, ki mih marwei. Kam lah ban ïalam ïa kane. Nga kwah ban ïathuh ïa phi. Te namar kata ka party kan sa im biang. Ka koit ka khiah. Ka koit ka khiah. Babu. Babu, pynïap wat nym pat calculate kane kaba nga pan, nga kren ïa phi. Namar ïa kane kaba nga kren ïa phi ma. Nga kyrpad ïa phi namar nga hap leit shawei nongkyndong. Shawei nongkyndong, te ïa ki san minit ba phi spare ïa nga, ngan pynlut lang noh ïa. Ma, tang ta. Te mynta ngan poi ka koit ka khiah. Katkum kata ngi kwah ban tip ïa phi, lai haduh saw ngut na ki spah ngut ki khyllung kiba hapoh 14 snem, kata kin khlad khlem dei por. Kaba dang shen ka Meghalaya High Court ka pher tip ïa kane ka sorkar MDA jong ngi halor ka jingbym biang ki tiar sumar na ka bynta ki nongpang cancer ha ki civil hospital bad ki hospital bapher bapher. Wat la ka jylla Meghalaya ka dei kawei na ki jylla kiba wan ha khmat duh na ka jingbun kiba pang cancer. Paralok, sa kawei ka jingkylli ka mih nalor ba ka High Court ka la ai order. Ka jingïakam ban ong ngi biang lut, hangno biang lut. Ka dei ban sumar hapoh civil, ha ka dei sha, hap leit leh test shabar. Dei ne ym dei na? Shabar hap leit leh test. Ki jia civil ruh leit leh test shabar. Ka jinglut ba bun. Eh? Nda sngap ki kam ba dei la sngap kumba biang lut la dei sdang. Em. Lada leit ba duk ba suk lei lei, ki dawai pynïoh. Kynmaw ba. Kynmaw ba ka thiah civil ba hapoh Ganesh Das. Kynmaw ba ïa kane. Phi shu hospital sorkar. Phi ju ïoh dawai. Ne ki ïoh phi thied ki dawai. Naba bun ba poi ki thied dawai na Presbyterian ne na Laban. Shano ki dawai? Shano ki dawai? Nga buh ine i jingkylli mynta. Shano ki dawai kiba phi shim man shisien shisien ba phi pan supply na kito ki nongshong dawai? Shano ki buh? Balei hap thied dawai ki nongpang ba duk ba suk? Balei ko? Kaba. Balei ka mih kito ki jingthang ïa ki dawai hangtai hapoh Mawprem, hangtai hapoh TB Hospital? Balei? Na ka daw ba ka expiry date ka la kut. Ha? Expiry date. Kata dei ka jubab. Ba la kut ka expiry date, hap thang noh ïa ki dawai. Te balei ka mih ka expiry date? Balei phi pyndonkam ïa ki dawai haba wan kiba duk ba suk kiba thiah ha hospital? Kane ka jingkylli kaba nga buh. Paralok ba ïeit. Bun ki jingeh ma ka health department. Nga la long Minister of State Health ha ka por jong nga. Nga la streamline. Nga leit da lade hapoh Ganesh Das ba shah beh kawei ka briew na poh Rangsigan. Ka wan leit hangne ba dei hospital ïoh ei. Kane na phang pat dei ka por kha. Ka wan, ka wan ïam ha ïing jong nga. Nga dang ïoh thiah ïa i tymmen shuwa ka siew. Ki kloi ka kha ha ïing jong ki. Japanese Labour Law. Da la rai ka hadien ar bynta la ka khlung. Shu mutdur ma phi. Kiba duk. Lada jam ka biang ha lynti la ngi phai sha shnong. Kata ka dei system kaba ym shah ïa kiba duk. Ta phi ong nga la shakri bha, wat shakri bha. Ka jingithuh ïa ba shnong babu, nga shu ïa phi. Ym dei ba nga marwei, ngi la shong, ngi la pyrkhat ba ka dei ban don beit ka jingïatreilang hapdeng ka sorkar, ka synjuk jong ki dorbar shnong, ban pynkhlaiñ ïa phi, ban ïarap ïa phi, khnang ba ngi lah ban leh bun kiei kiei. Ba ka shnong ka don ïa ka special power, ba kata special power ka long kumne. Wat u pulit ka dang wan hapoh shnong jong phi ban kem ïa ino, um dei ban ïoh ban rung ban kat ban kem. Khlem ka permission jong phi ka shnong. That guarantee I'm giving you as a party Congress. Ïoh jia kumba jia hapoh Mawlai. Shnong kim tip, shu leit leit pulit, rah, secretary, thank you. Da la psiah ïa u ïa u. Oh, u mut ban attempt ban siah ïa ngi. U briew ba la pang ban ïaid, ban kine kin thiah, kulan madan, nong attempt ban siah. Oi, u minister, ba la kmen rymbui. Ni la ki UDP hi. La ïa ïa u. La ïa ïa u tu jingïa. La arrest ki briew. Na ka daw babu, ngi skhem triang ban pynthikna ba ki dorbar shnong ki dei ban long ka authority kaba biang. Ym lah ban long ka shnong jong phi. Khlem phone shuwa ïa phi, ngi la wan, shuwa pynlap ïa ki nongkitkam shnong jong phi, ngin ïa rung lang shuwa ban kem ïa u briew. Dei ne? Dei. Phi kwah ne kum ki nongwei doh ka long ta? Jubab ta phi kwah ne? Ngin pynlong beit kumta kumba kwah ma phi. Ym dei tang ma phi, baroh ki dorbar shnong la ka long ka sor, lane nongkyndong. Kane ka assurance kaba ngi kwah ban ai ïa phi. Ngin ithuh ïa ki iktiar jong phi. Ma phi ïoh ïa ki synod. Ban ngin ong ïa ki nongsynshar hima, ba kin synshar hok, khnang ba ki rangbah shnong kin ïoh ïa ka bor ban synshar bha. Te paralok ba ïeit, ka por kam shah, nga shu ong tang kumne. Ngi la donkam ruh ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka jingïadei pdeng jong ngi bad phi. Nangta kum ka Congress, u kum u Congress candidate, nga ïeng skhem beit ha ka nongrim ryngkat bad ka party baroh kawei ban ai ka jingsynshar kaba khuid kaba sngewbha, kaba ngi ong corruption free government bad kaba long transparency. Ban khang shisyndon ïa ka illegal coke transportation na Meghalaya shabar bad kumjuh ruh ïa kane ka coke factory. Wow. Ka sorkar kam tip ban don coke factory ha Shillong, ha West Khasi Hills. Wow. Ani sum, kum kane sorkar pat jrong hi nga. Ka ngim tip ban don coke factory, wai coke wang, seize shisyndon immediately. Ki hap mareh ban seize. Dei ne dei. Sorkar ka ngim tip ban don coke factory. Ba ïa kita ka mission coke factory ka sorkar ka ngam tip. Hap ong wow, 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 kum kane sorkar ka don khnang. Nangta shu leh rai na ki nongshong shnong ban ïohi bym don sorkar shuh ha Meghalaya. Shu leh rai, ngim don sorkar shuh ha Meghalaya. Ngi don ki sorkar, tangba kam dei ki sorkar. Ka don ki khmat kam peit, ka don ki shkor kam treh ïohsngew. Kane dei ki sorkar. Ngi don u Home Minister, um ai kane ba long kem. Ngi don u Chief Minister, um ong ngan leh ïa kane ban leh. Nangta ka wan ka High Court, ka ong. Shuwa kem mardor ïa ki illegal coal transportation. Ka kem, ki high level kim shah. Kim shah ki high level ban kem. Nangta, wan dei sha kawei ka order. Ko namar ka Meghalaya government kam kem, ka police Meghalaya kam kem, thoh sha Assam, government of Assam Chief Secretary. Ïarap lem ban kem noh ïa kine ki kali kiba wan Meghalaya sha Assam. Ka kem ka Assam. Balei kam kem? Are, ju jingthiah, thiah lang te. Himanta Biswa, Himanta Biswa, u chairman jong ka NEDA, North East Development Alliance Agency, nangta don hangto ka BJP, ka UDP, ka HSPDP, ka PDF, bad ka NPP. Thiah lang ju thiah, ha ka Guwahati bad Himanta Biswa. Nangta ka treh kem. Treh kem. Bad hadien kata jia issue. Ai jan sa kawei ka order. Namar ka Meghalaya kam treh kem, sorkar kam treh kem, police Meghalaya kam treh kem, Assam treh kem, mynta ngan ai sa kawei ka order. Ngan khot noh da ki Central Reserve Police ban kem lut ïa kine ki trok baroh. Sngewbha. bynta. Bad haba ngi wan phai, ngin ïalam ïa ka sorkar. Ngin ïalam ïa ka sorkar kaba khuid, kaba jubab, bad ngin ai jingshakri khnang ban suk ka ri, ka jylla bad ki paid jong ka. To Blei un kyrkhu ïa phi baroh, ïa ngi baroh, sha ka sha, ha ka dur jong ka kti, ka jingjop jong nga, ka jingjop jong phi. Khublei shibun ïa phi baroh.